Don bad i sien nyngkong ba wan hangne ka jaka mynta ka sngi. Ban rah kti. Wow. Ade, ade. Haleluya. Te sa shisien pynah sngewbha ïa ki. Pynah sngewbha ïa phi sha ka jingshakri jong ka jingkmen. Amen. Thap. Baroh ngin wan jong ngin ïa thap la ki kti, baroh ngin ong lang ïaroh ïa U Trai. Thap la ki kti. Haleluya. Ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Nga kwah sa shisien baroh ngin thap ïa U Trai, la ki kti ngin rwai lang. Thap la ki kti, baroh ngin shim bynta ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa thap la ki kti, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Oh, ngin ïa thap la ki kti, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Baroh pynrwai ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin kaweh la ki kti, ngin rah na ka por mynta, pynrwai. Rah la ki kti, baroh ngin rwai jam ngin ong. Trai nangne ngin ïa rah la ki kti, oh, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa rah la ki kti, oh, ïaroh ïa U Trai. Ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Baroh ngin shim bynta, ngin rwai jam, ngin ïa thap la ki kti, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa thap la ki kti, ngin rwai jam, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Oh, thap la ki kti, oh, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin rwai jam, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Kumba la ong mynne nga kwah pynphuh samrkhie, pyni la ka dur jong phi kaba kmen mynta. Ngin rkhie khyndiat, ngin pynpaw ki pynïaid khyndiat, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa rkhie lang bad nga, ngin ong ha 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 ïa U Trai, baroh ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa mih na ki jaka shong, ngin ïa nang mynta, baroh ngin ïaroh ïa U Trai. Let's go. Ngin ïa sa shatu, ngin ïa shim bynta, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Sa shane, ngin ïa, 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 ngin ïa nang mynta, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Katno ngut ba ring mynsiem hangne mynta? Ka ktien jong U Blei ka ong mo, kiba ring mynsiem ki dei ban leh aïu? Ki leh aïu? Ta ka daw baroh shisien ngin ïa kaweh la ki kti, ngin ïa rah lang mynta, ngin ong. Nga kwah ban rwai jam, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngam pat ïohsngew ïa phi. Ngam ïohsngew ïa phi, ta ka daw. To, ong shuh shynrang to ïaroh ïa U Trai, shynrang baroh. Shynrang ong ïaroh ïa U Trai. Ki kynthei kin ong ïaroh ïa U Trai. Sa shisien. Baroh lang ngin ong ïaroh ïa U Trai. Nga kwah baroh ngin shim bynta, ngin thap jrong la ki kti, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïa thap la ki kti. O Jisu, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin ïa thap la ki kti. O, ngin rwai jam. Trai nangne ngin rwai, ngin ïa thap la ki kti. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. O, ngin ïa ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Tyrpeng, ngin ïa pynkhie la ki tyrpeng, ngin ïa pynkhie la ki tyrpeng. Nga tip phi nang ba. Trai nangne ngin ïa pynkhie la ki tyrpeng. Ngin rwai jam, ngin. O, ngin ïa pynkhie la ki tyrpeng, ngin rwai jam, ngin ong. Ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pynkhie la ki tyrpeng to. Ngin ïa pynkhie la ki tyrpeng, ngin rwai jam, ngin ong. Trai nangne ngin ïa pynkhie la ki tyrpeng, ngin pynbna ïa U Trai. Ngin ïa pynkhie la ki tyrpeng, baroh ngin ong ïa U Trai, ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Syngkai, syngkai, ngin ïa pynkhie la ki syngkai. Ngin ïa pynkhie la ki syngkai baroh. Trai nangne ngin ïa pynkhie la ki syngkai, ngin rwai jam, ngin ong. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Kata. Long ne ym long ban shad ha ïing jong U Trai? Ne long ban shad tang hapoh bos ne? Ha? Kata ka ban ïa phi jingkmen em? Kam dei na pyrthei. Ka jingkmen ka wan tang na U Blei. Amen. Phi tip ne em? Ka pyrthei ka la kmen ïa ngi tang ha ka 31 tarik, ha ka 31 tarik da miet. Mynstep pat balei kein, balei kein, balei kein kum dih. Balei kein kum leh kumto mynnin, balei kein, nga kwah ban ong ïa phi ta ka daw. Kiba kmen ha U Trai em, ki kmen sah bad baroh shi rta. Amen. Te nga kwah ban ong ïa phi sa shisien. Nga kwah baroh ngi shi bynta. Phi kmen baroh? Phi thok nongkai. Shisha em? Te nga kwah baroh shi bynta, te ngin rah kti shadon ka por te. Mynne phi la rai, mynne phi la pyrta em, phi la ong mynne ba ngan rwai, ngan rai, ngan shad, ngan leh kmen em. Te kein, artylli kti, artylli kti te. Ne, phi ki sngkai. Yes. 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 Yes, kumto. Nga tip phi nang. Nga tip phi nang. Let's go. Yeah, yeah. Nong kumno? Ngin ïa shad, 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 shad. Ngin ong. Hallelujah, ngin ïa shad, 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 shad. Ngin rwai. Baroh ngin ïa shad, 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 shad. Ngin ong. Oh, ngin ïa ïaroh, ngin ïa ïaroh. Sa shisien ngin ïa shim bynta, ngin rwai jam, ngin ong. Ngin ïa shad, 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 shad. Ngin ong ïaroh ïa U Trai. Hallelujah, ngin shad, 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 shad. Ngin ong ïaroh ïa U Trai. Shad, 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 shad. Ngin ong ïaroh ïa U Trai. Baroh ngin ïaroh, ngin rwai jam, ïaroh. Bad baroh ngin rwai jam, ngin thap da ki kti, ngin ong. Thap la ki kti. Ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa thap la ki kti. Oh, ngin pynbna, ngin ong. Kumta ngin pynbna, thap la ki kti. Oh, ngin ong ïaroh ïa U Trai. Ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin rah ki kjat ka por mynta. Ngin ïa rah la ki kjat, baroh pynpyrta, phin ong. Kham jam, kham tam, ngin rah la ki kjat, baroh ngin rah. Shuwa nangne ngin ïa rah la ki kjat, baroh ngin ong. Oh, ïaroh, ïaroh, ïa. Sa shisien, kham shan jrong, kham shan jrong, ngin leit ban ïa rah la ki kjat, baroh ngin ong. Shuwa nangne ngin ïa rah la ki kjat, oh, ngin ong ïaroh ïa. Oh, Jisu, ngin ïa rah la ki kjat, oh, shuwa nangne ïa, ïa U Trai. Bad baroh ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Hey, mynta pat ngin ïa twist, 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 ngin ong ïaroh ïa U Trai. Twist, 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 twist. Ïaroh ïa U Trai. Phin ong twist. Ïaroh ïa. Hallelujah. Ïaroh. Ïaroh. Nga kwah ban ong kmen sa shisien, baroh ngin twist lang ka por. Ngin ïa twist, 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 twist. Ïaroh ïa U Trai. Twist, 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 twist. Ngin ong ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Twist, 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 twist. Ngin ong ïaroh ïa. Oh, Jisu, ngin ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Nga kwah ki kynthei shuwa kin pyrta jam mynta. Sa ki shynrang mynta, katba lah kin pynbna, kin ong. Nga kwah ki khynnah ruh kumjuh kin pyrta, kin ong. Bad baroh ngin ong ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin ong lang ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Sa shisien baroh ngin ong. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Hallelujah, ïaroh ïa U Trai. Amen. Kata ngi sa shisien ngin ong. Ngi ïaid, ngi sdang ïa ka jingim jong ngi. Kum mynta ka sngi ngi sdang da ka jingshakri jong ngi ïa U Trai, mo, nga ong mynne ngi sdang da ka jingkmen. Te kane nga kwah ban ong ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong lada u soh ba nyngkong em u long uba kyntang em, kumta baroh shi lyngloh ne baroh kawei em u long ba kyntang beit. Amen. Lada phi la nang ma phi ban aiti mynta ka sngi te sha U Trai em, ngeit skhem ki baroh kiba sah em ki dei beit jong U Trai. U Trai ban tip ïa phi, U Trai ban leh ïa kiei kiei ba sah ha ka jingim jong phi. Amen. Nang ka ban ong ïa phi. Ngam tip lehse na pdeng jong phi mynta ka sngi ruh la don shibun ba ki offer ma. Ong ym jan ïa shin jong ngi. Eh? Ne kumta, kumta, kumta noh. Ïa picnic noh mynta ka sngi mo. Hynrei ai U Trai bad phi. Khlem leit shatai poi ha ka jingïaseng. Amen. Nang ka ban ong ïa phi. Phi sdang mynstep jingïaseng, poi mynta la demi jingïaseng ba kumta ngi shu shakri bad U Trai, ngi shu ainguh bad U Trai. Nga kwah ha kane ka por mynta ki paidlang jong U Trai kin ong. Ïaroh ïa U Trai barabor. Ïaroh ïa U Trai. Katba la ngin pynbna ngin ong ïaroh ïa U Trai. Da ka dohnud. Ïaroh ïa U Trai da ka dohnud. Ba ngin wai jong ngin kane ki kti ngin ong ïaroh ïa U Trai. Barabor. Ïaroh ïa U Trai. Barabor. Ïaroh ïa U Trai. Da ka dohnud. Ïaroh ïa U Trai da ka dohnud. Baroh. To ïaroh ïa U Trai ngin ong. To ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ong ngin pynjam la ki jingduwai. Bad baroh to ïaroh ïa U Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin pynjam la ki suk jing. Bad baroh ïaroh ïa U Trai ngin ong. Ïaroh ïa U Trai. Barabor. Ïaroh ïa U Trai. Barabor. Ïaroh ïa U Trai. Da ka dohnud. Ïaroh ïa U Trai da ka dohnud. Bad baroh ngin ainguh ïa U Trai ngin ong ainguh. Ainguh ïa U Trai. Barabor. Ainguh ïa U Trai. Barabor. Ainguh ïa U Trai. Ngin ong lang. Da ka dohnud. Ainguh ïa U Trai da ka dohnud. Baroh. To ïaroh ïa U Trai phi nong phi. Ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin pynjam la ki suk jingduwai. Baroh ngin wai jam to ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin pynjam la ki suk. Sa shisien baroh ngin wai jam kaba la ko ïaroh ïa U Trai ngin ong. To ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, oh, ngin pynjam la ki suk jingduwai. To ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïa U Trai, ngin pynjam la ki suk jingduwai. Haba ngi don ha ka liang jong u. Haba ngi don ha ka liang jong u. U Soitan lei lei un ym lah. Ngam ïoh sngewbha ïa phi ong. Haba ngi don ha ka liang jong u. U ei ba lah ban leh pyrshah. Oh, bad baroh ngin ong. Haba ngi don ha ka liang jong u. U Soitan lei lei un ym lah. Ym dei tok to, nga ong ma. Ym lah. Ym lah. Ym lah. Kham jam, kham tam, bad baroh phin rwai jam phin. Ym lah. Ym lah. Ym lah. Ïa nga. La ma phi ne la u Soitan. Kumne te ym dei re mo ban la ma nga shisha. Soitan da wan ban ïaleh ïa phi em. Soitan la wan ban ïaleh ïa phi da. Soitan la wan ban ïaleh ïa phi em. U man ra ban ong. Oi. Ngi the one ma. Ba bun ngi ju ïohsngew ma lane phi pyntip ma. Phi ong ma, pastor pynroi la sa ne sa ta na don bor ta ngi jong nga. Ni tu block jong nga, khun jong nga. Kmie jong nga ruh, u kpa, kumta ter ter ngi ite kato ka jingthrang, kato ka jingïaleh jong phi. Haba ngi rah ba ngi ong. Kumto dei mlong. Kwah ban ong ïa phi ba donkam ïa ka atiar ba U Trai u ai ïa phi. Amen. Nga kwah ngin leh lang kumne, leh lang kumne baroh khoit. Kane ka la te to ngin sei kjat kamon shakhmat dei to. Kjat kamon shakhmat, kjat kamon shakhmat, kjat kamon shakhmat. To ngin leh lang kumne khoit. Lang kumne. Kane dei ka bor U Trai u ai ngi. Ngin ong. Om la. Om. Ïano, ïano. Pait la u jong U Trai, phin ong ja. Om. Ja lei. Om. Om. Ïa. Sa shisien baroh ngin ong. Haba ngi don ha ka liang jong u ngin ong. Haba ngi don ha ka liang jong u. Uei ba la leh pyrshah. Oh, haba ngi don ha ka liang jong u. U Soitan lei lei un ong. Sa shisien baroh ngin ong. Haba ngi don ha ka liang jong U Trai. Uei ba la leh pyrshah. Oh. Haba ngi don, ngin ïa kynthih, ngin ïa kynthih, ngin ong lang, ngin rwai jop, ngin mynta, ngin rwai kumne, ngin ong. Oh. Go. Oh. Tal. Baroh. Ïa. Ngin leh kmen, ngin leh kmen, ngin rwai jop. Oh. Tal. Oh. Tal. Oh. Ïa. Ngi kren, ngi kren, ngi rwai jop, haleluia. Tang ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin ong. Baroh. Ïa u Soitan ngin pyntip pat ngin ïa pynbna ngin ong. Um la, um la, um la. Shisien. Tang ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin ong. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Ngin kynthih, ngin leh kmen, ngin pynbna ngin. Um la. Um la. Um la. Ïa. Trai ngin rwai, ngin pynbna bad. Um la. Ja lei. Um la. Um la. Ïa nga. Ko ko ïa ko mi. La ma phi ne la u Soitan. Sa shisien ma, ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Pyndonkam ïa ka bor, sa shisien ruh ma ngi phi. La ma ngi ne la u Soitan. Haleluia. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Ngin leh kmen ngin rwai. Ja lei. Ja lei. Oh, la. Oh, Jisu, ngi ainguh, ngi rwai, ngi pynbna. Ja lei. Ja lei. Ka nongmut ki nongjop kin pyrta dei ma nga. Nga kwah u ïohsngew ki pyrta ki nongjop mynta ki nong mano. Lada dei kumta nga kwah phin rah ki kti mynta phin ong. Haleluia. Ngin ïa kynthih lada ngi kmen, lada ngi jop shisha. Bad baroh ngin rwai ngin pynbna ngin ong lang. Ja lei lei. Ja lei lei. Ïano. Trai ngi rwai ngin pynbna bad ngi ong. Ja lei lei. Ja lei lei. Ïa nga. Bad kumta u Soitan u wan ban ong ïa phi. Phi long kaba tlot bha. Bad kumta u Soitan u wan ban kren ïa phi. U ong. Phim lehrain ban shah hangne. Soitan u wan mynta ha kane ka por ban pynsut ïa phi ban ong ba phim tip ba leh ïa kiba bieit bha. Dei ym dei na? Ym dei tok to. Ym dei tok to. Kumta u Soitan u wan ban ong mynta ka sngi ha kane ka jaka. Ni phi la heh than. Phin shah ma phi baroh ki pynlut ïa phi. Nai shah re. Sngewbha. Shong noh, lada phi shah phi sa pang syngkai shibun. Shong noh. Phim lehraiñ ba kine ki briew pynshah lamwir kumtei. Phim lehraiñ. Phim lehraiñ. Kumba ong u Adam, oh, kumba ong u Soitan ïa ka Im. Bang. Bang. Kumta ka Im ka peit, ka peit, wow, bang. Kumta u Soitan mynta ka sngi u ong ruh, phi la tymmen than phi shong. Shong noh. Mar shah kiti kiba dang shong shit da ka daw. Ka ngut ba long kumta rah kti. U ong, mo, u ong phi nongpop bakhraw bha. Me lei phi nongpop bakhraw bha. Ym tip re U Blei map shuh ïa me. U Blei nang map, nang map ne. Map em. Ngi leh kumno tu Soitan, ngi leh kumno. Ngi leh kumno, ngi leh kumno. Tip kumno, kok kumno, tip ngi leh kumne. Ngi ñiom halor jong u. Ngi ñiom ïa ka khlieh jong u. Ngi ñiom ïa ka khlieh jong u. Ngi ñiom ïa ka khlieh jong u. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Ngin ïa kyrdem ïa u Soitan. Un kylla dpei shisha. Un wet jon na thei mynta. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Ka jat ka mon jong phi. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Bad baroh phin pynbna. Bad baroh ngin ïa rwai. Ngam pat ïohi ba shisha. Sha, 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 pat ïohi phi. Ngam ïohsngew ruh ïa phi. Kyrdem. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Ngin kyrdem lang mynta. Ngin kyrdem lang shisha. Ngin kyrdem mynta. Kyrdem lang shisha. Kyrdem eh ruh mynta. Ngam pat ïohsngew bha, pat ïohsngew bha, pat ïohsngew bha. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Ngin ïa kyrdem lang mynta. Ngin ïa kyrdem ruh shisha. Ngin ïa leh kmen ruh mynta. Ngin ïa ñiom ïa ka khlieh Soitan haduh da kylla dpei. Bad baroh phin rwai jam phin ong lang, ong la, ong la. Ong la. Ong la. Ngin ong la ïa. Bad baroh ngin rwai, ngin kynthih, ngin ong. Ja lei lei, oh. Ja lei, oh, la, ïa. Sa shisien baroh ngi don haba ngi don ha ka liang jong u, phi rwai jam phi. Haba ngi don. Haleluya. Haba ngi don ha ka liang. U Soitan lei lei un ym lah. Rwai jam sa shisien ngi don. Haba ngi don ha ka liang jong u. Trai ngi rwai haba ngi don ha ka liang jong u. Ngi rwai jam ngi don. Ja lei lei. Ja lei lei. Ïa nga. Oh Jisu ngi rwai. Oh la. No la. Oh la. Ïa nga. Kum ki sipai jong U Trai ngin ïa mih na ka por mynta. Ngin ïa, ngin march past ruh ngin kyrdem lang shisha. Ngin ong u Soitan um lah ïa nga. Nga kwah baroh ki sipai jong U Trai kin ïa shim bynta. U Soitan um lah ïa nga. Sa shisien baroh ngin ïa, ngin ïa, ngin ïa mynta. U Soitan um lah ïa nga. Baroh ngin ïa, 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 bad baroh phin pynbna phin ong. Kynthih bad rwai. Ja lei lei. Ïa, brother, ngi rwai, pynbna bad ngi kynthih. Ja lei. Ja lei lei. Ïa ine u snem baroh shi snem kynmaw tang ïa kata. Soitan um lah ban ktah ïa phi. Wan ban pyntieng ïa phi, ban pynma ïa phi, ban wallam da kiei kiei. Ngin ong kumno pat ïa u Soitan, wan kumta. Ym dei kumta ruh. Wan Soitan phin ong kumta. Ym lah, ym lah. Ngi leh kumno? Ngi kren kumno? Ha kyrteng Jisu em. Ngi leh kumno? Ngi dymbok ïa u Soitan em. Nga kwah ban ong kata ka daw ïa phi, pyndonkam ïa ka bor kaba U Trai u la ai ïa phi. Ha khmih U Trai u ong la ai ka bor, phi leh aïu? Nangta, bad ki bor jong ka jingdum baroh bym don ei ei ruh em ba lah ban sniew ïa phi. Te nga kwah ban ong ïa phi kiba ngeit U Trai um lah, um shah ba u Soitan ktah kti. Ka wan ka jingtynjuh, ka wan ka jingïaleh. Amen ïa kata. Ka wan kata ban pyndon burom khnang ïa U Blei. Ban pyndon burom ïa ngi ruh. Amen. Ra ainguh U Trai mynta baroh phi ïa kane ka jaka mynta. Dei namar ka burom jong U Blei. Ba ym tang kata ba U Blei u kwah pyndon burom ïa phi. Une u snem kum i pastor mynne, i pastor Bantei la kren mynne lyngba khubor step. Katno ngut ba peit mynne, ym dei khubor step, ka dei khubor mynne 12 baje. Katno ngut ba sngap khubor pastor Bantei. Very good. Kiba pat sngap sa. Kata ko bana ïa phi kata i pastor ong. Une u snem, une u snem ka jingkyrkhu. Amen. Ngin pynbna ïa ka por mynta. Klet noh ïa ki baroh, pastor ong. Ka lynnong lane ka chapter barim la khliap noh, la dep bret noh. Mynta la wan u snem bathymmai, jingim bathymmai, jingim bathymmai. Amen. Amen. Rang soi sing nong. Ym lah. Ym lah. Ym lah. Bad baroh ngin rwai, ngin kmen bad ngin pynbna ngin ong. Ym lah. Shuwa nangne ngin rwai. Ym lah. Shuwa nangne ngin rwai. Ym lah. Ïa, ïa. Ngin kynthih, ngin kynthih, ngin ïa kynthih, ngin ïa kynthih, kynthih, kynthih. Lah, jale. Oh. Jale. Ym lah ïa. Bad baroh ngin pynbna ngin ïa kynthih katba lah. Ym lah. Jale. Ym lah. Jale lei. Ym lah. Ïa. Sa shisien baroh ngin rwai jam da ki jingrwai ngin ong lang. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin ong. Oh, ngin pyntip ïa u Soitan. Ba um lah ïa nga, um lah, um lah, um lah. Ngin rwai, ngin rwai. Let's go, baroh ngin ong. Um lah. Um lah. Um lah. Shisha, shisha. Baroh ngin pynbna. Baroh ngin pynbna. Um lah. Jale lei. Um lah. Jale lei. Um lah. Ïa nga. Sa shisien baroh ngin ong lang. Um lah. Haleluia, ngin ai ka burom ïa U Trai ha ka por mynta, amen. Ka nongkynnoh shisha, phi ïeng mynta ha kane ka jaka, phi dei nongjop. Ki nongjop rah kti. Kiba la ïaleh, u snem 2022 mo, hapdeng ka jingïaleh kaba bun jait, hapdeng ka jingtynjuh ba bun jait, hapdeng ka jingkyrduh, hapdeng ka jingtyngteng, hapdeng ka jingkhim khait. Hynrei ainguh U Trai, phi ïeng mynta ka sngi ha kane ka jaka. Amen. Te phi dei nongjop, ong nga dei nongjop. Ong ngan ïaid u snem mynta ruh kum nongjop. Hooid, ngin ïa pyrta ha ka por mynta, haleluia. Haleluia. Ngin rwai ka jingrwai ha ka por mynta. Nongjop ha ka por. Come on. Come on. Let's go. Let's go. Bad baroh ngin ong, ngin rwai jam, ngin ong jam, ngin ong jingjop buh, ngin ong hooid. Bad baroh ngin ong hooid. Kumta ngin pynbna. Sa shisien bad baroh ngin rwai jam, ngin ong lang, ngin ong. Hooid. Bad baroh ngin rwai. Hooid. Ki nongjop ngin rwai. Hooid. Jingjop u ai. Amen, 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 amen. To, ong phi hooid ki um na. Yes, kumto kai, kumne, kumne, bro. Kumta ngin pynbna. Jingjop u ai, sa shisien, sa shisien baroh ngin rwai jam, ngin ong. Hooid. Kata la ngin rwai. shisien mynta. Ïa rwai. Ha katno ka kmen ba ngi long ïa ngi mynta. Bad ki nongjop suda. Hey. Ha kawei ka sur ngin ainguh bad ngin ïathikna. Baroh ngin shim bynta. Kano kaei ba la jia. Kum ka sngi ba thymmai kumta ngin long thymmai. Ngin ïa basa sa shisien. Ngin ïa basa lang mynta. Ka dang sawa ka pis kumta ngin ïa bynta. Hoi. Bad baroh ngin rwai. Hoi. Bad baroh ngin rwai. Hoi. Jingjop u ai. Kumta ngin long jop sa shisien ngin rwai ngin thied. Hoi. Trai ngi ïoh. Hoi. Trai ngi rwai. Hoi. Jingjop u ai. Amda, khlem jingtem, khlem jingtem, khlem jingtem, khlem jingtem. Nga kwah ban ïohsngew ïa phi. Ong soi shynrang, shynrang ki nong hoi, kynthei ki nong kiew ma. Shynrang ki nong napoh mynta, shynrang ki nong la. Kynthei ki nong. Shynrang ki ruh. Shynrang ki. Kynthei ki nong. Katno ngut ki nongjop kiba ïeng hangne mynta. Ki kner ki kti kin leh lang kumne, ngi ïa pynkhih shisha lada ngi kmen mynta. Nga kwah ban ïohsngew ka sur jong phi khamtam, bad ka sur jong ngi ngin ong. Hoi sa shisien pyrta. Katno ka kmen ban ïalum biang hangne. Bad ki nongjop suda. Ha kawei ka sur ngin ainguh ban ïa bynta. Hoi sa shisien pyrta. Katno ka kmen ban ïalum biang hangne mynta. Bad ki nongjop suda. Ha kawei ka sur ngin ainguh ban ïa bynta. Baroh ngin shim bynta. Kano kaei ba la jia. Kum ka sngi ba thymmai kumta ngin long thymmai. Ngin ïa pyrta sa shisien. Ngin ïa mesti lang mynta. Ka dang sawa ka pis kumta ngin ïa. Hoi. Bad baroh. Hoi. Ngin kynthei. Hoi. Ngin ong. Jingjop u ai. Bad baroh shisien ngin rwai sa ngin. Hoi. Ki nongjop ngin rwai. Hoi. Katba la ngin ong. Hoi. Jingjop u ai. Second verse, second verse, baroh ngin ong. Uei ban pynïakhlad ïa kaei? Ïa jingïeit jong ngi na jingïeit jong U Trai. Ym don mano mano ba lah ban pynkut shuh ïa ka jingïeit ba janai. Uei ban pynïakhlad ïa jingïeit jong ngi na jingïeit jong U Trai. Ym don mano mano ba lah ban pynkut shuh ïa ka jingïeit ba janai. Baroh ngi shim bynta. Kano kaei ba la jia. Kum ka sngi ba thymmai kumta ngin long thymmai. Ngin ïa pyrta sa shisien. Ngin ïa mesti lang mynta. Ka dang sawa ka pis kumta ngin ïa. Hoi. Ki nongjop ngin. Hoi. Ngin kynthei ngin rwai. Hoi. Jingjop u ai. Trai ngi, Trai ngi, ngin rwai, ngin rwai. Hoi, hoi. Hallelujah. Hoi. Oh, Jisu. Hoi. Jingjop u ai. Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngin pyndem? Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngin pyndem? Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngin pyndem? Balei lei ngin pyndem? Balei lei. Kumne lei. Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngin pyndem? Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngin pyndem? Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngin pyndem? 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 Bad baroh pynrwai jong pynbynta. Hoi. Ki nongjop ngin rwai. Trai ngi ïa. Jingjop. Sa shisien katba la rwai jong ngin rwai jong. Oh, Jisu ngi. Trai ngi ngin rwai. Jingjop u ai. Hallelujah, ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Now, dem nang. Ïa ngi em. Ïa ngi kumba ym dei tang ïa ngi, ïa phi ruh kumjuh ma. Ngi la sah kren beit beit kum kito ki briew ba khlei beit ïa ta. Ym dei na. Katno ngut ba ong ym thoh. Katto katne ngut dei. Phi tip tip na ong beit kine em. Kine ba long wir ma. Mi thuh thaw kine. Ka wan ai phi ai nguh Trai ba me ithuh ithaw ïa ngi. Namar u Jisu ruh em kito ki ma ithuh ithaw ruh. Ym dei na. Pastor ju ong ma. Wei ka ktien. Ïa ym ne. Ïa la jong dang suk thaw. Haba peit kiwei ruh ma ithuh ithaw. Namar kata ka daw ka wan ai phi. Kynmaw ïa ka ktien kawei. Ngim shakri ban pynsngewbha ïa no. Hato phi shakri ban sngewbha ïa ki briew? Ban ong shakri u Trai ni sha ni sha bad kane ni. Long kumta Trai. Hato kita ki shakri jong U Blei? Ki shakri U Blei kim ju sngap bad kim ju ailad hynrei ki syllad bad. Kim syllad da kaba sniew hynrei ki syllad da ka ktien jong U Blei. Amen. Tang ka ban ai phi ta ka daw. Tip ne em? Kata ka dei ka jinglong jong U Jisu. Wat sngew ïa kata. U Jisu long kumta. U Jisu u i ba arsap em? Um ong re ka nong ka synran. Hey, arsap hangne Petros dei. Arsap hangne Pharisi. Um ong kumta. Um ong me sha ba arsap. Ym dei ne kata. Ong me hadur da. But yes, I like it. Ngi nong ïong da kan. So em. Kata dei jinglong Jisu. Jisu um ju arsap, um ju sngap ïa no. Sngap ïa no. Wat ki synran jong u um sngap re. Ki synran ki ong Trai. Men leit men haba kitu ki Jiw ki pynïap ïa me, men leit em no. Tip em. Petros u ong na. Petros te u sneng kylla ïa u Jisu. U sneng kylla ïa u Jisu, Petros u khot sha kyndong. Kynmaw u jinghikai. Ong balei me kyndieh kumta. Petros ong kylla me Soitan shadien jong nga. Ong ka wan phi ta ka daw u Jisu sngap ïa no ïa no. Bad ai nguh Trai ba ïeng ne jaka mynta phim sngap ïa no ïa no. Ba wan um sngap ïa no ïa no. Lada ngi sngap ïa no ïa no ngin ym poi bneng. Tip tang kata kawei. Ngin shu long tang ki nongpynsngewbha briew suda. Ba ki nongpynsngewbha briew em. Kim da mynta ki ma jong U Blei. Ngan ong phi. Katba ngi ïoh kane ka lad em shim kabu ïa kane. Shim kabu bad rwai. Katno ki nongjop sa shisien ka por mynta rah kti ki nongjop. Wan ym peit ïa no ïa no ong ka ban ai phi kane ka jingrwai, kane ka jingrwai mynta jong phi. Kane ka jingrwai mynta jong ngi. Hui kiew ka dei ka ktien ïa u. Ktien ïa u. Ong ka ban ai phi ap shu ta hui kiew dei ka ktien jong Job. Bad pyrta jam phi ne ka por mynta nga kwah baroh pyllait lut. Ngin leh lang kti kumne to. Wai ïa la ngin ong. Katba la phin rwai. Ngin pyrta mynta. Jingjop u ai sa shisien, sa shisien. Ngin kynthih bad ngin rwai ngin ong. Ho. Ngin shim bynta ngin rwai. Ki nongjop ngin pyrta. Jingjop u ai. Hu sa shisien pyrta baroh ngin ong. Hu sa shisien pyrta. Katno ka kmen ban ïalong ïa ngi mynta. Bad ki nongjop suda. Ha kawei ka sur ngin ainguh bad ngin ïa. Sa shisien. Hu sa shisien pyrta. Katno ka kmen ban ïalong ïa ngi mynta. Bad ki nongjop suda. Ha kawei ka sur ngin ainguh bad ngin ïa. Baroh ngin shim bynta. Katno kaei ba la jia. Kum ka sngi ba thymmai. Kum ka ngi long thymmai. Ngin ïa pyrta sa shisien. Ngin ïa masti la mynta. Ka dang sawa ka best. Kum ka ngin ïa. Hoi. Kum ka ngin rwai ngin. Hoi. Katba la phin rwai. Hoi. Jingjop u ai. Baroh, baroh, baroh sa shisien ngin ong. Hoi. Trai nangne ngin rwai ngin ong. Hoi. Kiba kmen ngin ong. Hoi. Jingjop u ai. Shisha uei pynïakhlad ïa ngi ong ha kane ka por. Uei ban pynïakhlad ïa kaei? Ong da mano mano. Balei? Ba lah ban pynkut shuh ïa ka jingim. Rwai phi, rwai phi sa shisien. Uei ban pynïa. Rwai jong. Ym don mano mano ba lah ban pynkut shuh ïa ka jingim. Baroh ngin shim bynta. Katno kaei ba la jia. Kum ka sngi ba thymmai. Kum ka ngi long. Ngin ïa pyrta sa shisien. Ngin ïa masti la mynta. Ka dang sawa ka best. Kum ka ngin pynbrai. Hoi. Kum ka ngin pynbrai. Hoi. Ngin kynthih katba. Hoi. Jingjop u ai. Trai nangne ngi ainguh ngin rwai ngin pynbrai. Hoi. Ki nongjop ngin rwai. Hoi. Kiba la jop ngin rwai. Hoi. Jingjop u ai. Ngin ïa lang kumne, ngin ïa lang kumne. Jan ka mon shakhmat. Ngin ïa kyrdem lang kumne. Pynbud nadien Sophie. Ngan rwai ma nga kumne. Hato dang lah ban pynkhyllem? Da lei lei ngin pyndap. Hato dang lah ban pynkhyllem? Da lei lei ngin pyndap. Hato dang lah ban pynkhyllem? Da lei lei ngin pyndap. Ngin leh lang kumne. Sa shisien. Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngim pyndep? Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngim pyndep? Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngim pyndep? Bad baroh ngin rwai. Balei lei, balei lei ngin ong. Balei lei ngim pyndep? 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 Katba lah ban kynti pynrwai pynong. Shisha nangne. Shisha nangne. Jingjop u wan. Jisu ngi rwai ngi ai nguh. Hallelujah. Hoi. Shisha nangne ngi kmen. Hoi. Jingjop u wan. Hato dang lah ban pynkhyllem? Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngim pyndep? Hato dang lah ban pynkhyllem? Pyni ïa ka bor jong phi. Shan ïa, shan ïa, ïa tok to. Leh lang kumto sa sien to. Sa kman to. Ni leh em ni. Num ni kumne. Ni kumne. Kumne, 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 kumne. Leh lang. Yes, kata ka sur. Ap sha na parwai, na parwai. Nga kwah ban ïohsngew tak ka jong phi shaw. Kata ka sur jong ka jingjop. Dam shapoh khyndiat tok. Yes, kumto kan. Kumne kan. Ki nongjop kin rwai. Nga ong ma nga mo. Nga kwah phi rwai jam phi. Nga ong. Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngim pyndep? Hato dang lah ban pynkhyllem? Hato dang lah ban pynkhyllem? Balei lei ngim pyndep? Nga kwah baroh kin rwai kin dem bad kin ong lang kin ong. Balei lei ngim pyndep? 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 Ki nongjop kin rwai kin jing bad baroh. Baroh kin rwai. Trai nangne ngin rwai. Jingjop u wan. Hallelujah. Pyrta jong phi rwai. Hoi. Hallelujah. Hoi. Trai nangne ngin rwai. Hoi. Jingjop u wan. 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 Hallelujah, Trai. Kata ki jingrwai la thaw. Ym dei tang ba shu la kmen na ka por praise worship. Ki jingrwai la thaw ba phi la kmen ma phi man la ka sngi. Amen. Phi trei kam, phi trei jam, phi kren mano mano, phi leh kaei kaei ruh. Kynmaw jingrwai la thaw ta jong ngi. Ngi rwai man la ka sngi. Namar bym man em. Wan ïaleh tang sngi U Blei, dei ym dei ne? Sngi poh ïaw shong thait. Leh sngi U Blei shong thait trai. Phi leh jingïaseng baroh. Ha? U leh kumta trai. Wan ïaleh wan mynta ban hapoh hangne ruh ïaleh ngi, dei ym dei ne? Ïoh. Oh. Oh. Ong kumno ong. Leh bit than. Em ong kumta em. Oh, ong kumno pat. Tang phi ba tip ïa kata. Phi sngap pat ïa kata. Ha, ong ka wan ïa phi. Phin pyndem ha u. U lah ban khyllem ïa phi. U lah ban hap ïa phi. U lah ban tan ïa phi. Kiba shane pat ym ïohsngew u lah ban leh ïa phi. Oh, kham khlaiñ myndiat. Shane u lah leh ïa phi. Bam. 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 Bam se. Phin ong kumno? Wei ar, wei ar. Hey. Ngam ïohsngew ba, shynrang, shynrang. Shynrang kham jam. Let's go, let's go. Nga kwah baroh. Tang kata seh to. Ong shuwa, ong shuwa to. Ong shuwa ki samla, samla, samla ki dong. Hey. Sngewthuh ba la rangbah, la rangbah. Ki long kmie long kpa. Long kmie long kpa. Phin ong jam phi. Wei, long kmie long kpa phi dong. Long kmie long kpa. Bad baroh da lei lei, da lei lei ngin rwai jam ngin ong la. Da nangne ngin rwai. Baroh. Tang nangta. Pyrta jam phi long. Ta te jingjop wai kata ka sur te. Long phi. Pyrta u. Kham jam se. Kham jam. Ngin ïa siaw na ka por mynta, ngin ïa siaw. Siaw, siaw to. Ko nongjop mynta, ngin ïa pyrta lang shisha, katba lang lah, ngin ïa kaweh la ki lama. O lama jong nga ym don hangne, sa ka lama jong phi shisha. Phi don lama ne em mynta, kaweh lang shisha mynta. Kaweh ki lama jong phi, kaweh ki lama shisha, kaweh ki lama shisha, kaweh ki lama mynta, kaweh ki lama mynta. Sa ki lama jong phi. Sa ki kaweh na pdeng mynta nongjop ki rwai. You know, da lei lei ngim pyndem, da lei lei ngim pyndem, da lei lei ngim pyndem, da lei lei ngim pyndem. Ngam pat ïohsngew. Jai Sih kan pala. Da lei lei ngim pyndem. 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 Kan pala Jai Sih ïa ki rang rwai. Ho. Hallelujah. Ho. Hallelujah. Ho. Jingjop. Shisha, jingjop ka dei jong ngi. Mar baroh. Ho. Hallelujah. Ho. Oh, Jesus. Ho. Jingjop. Jingjop ka dei jong no? Jingjop ka dei jong ngi. Jingjop ka dei jong no? Jingjop ka dei jong no? Jingjop ka dei jong ngi. Ngam pat ïohsngew bha, volume up, Jai Sih ngin ong. Jingjop ka dei jong no? Jingjop ka dei jong ngi. Jingjop ka dei jong no? Jingjop ka dei jong ngi. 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 Kan pala Jai Sih ngin rwai jong ngin. Ho. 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 Jingjop. Hallelujah, ngin ong. Ho. Ho. Jingjop. Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Jingjop ka dei jong no? Amen. Ka burom ïa U Trai ka bor mynta ngin ai. Hallelujah. Ai nguh ïa U Trai shisha. Ïoh ban leh kmen katne. Ïoh ban leh kmen kumne. Sa shisien shisha. Ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ngin ïa mane shuwa ka por mynta. Ngin ïa pynrit ïa lade na jaka. Shisha ngin ai nguh ïa U Trai. Namar u jied ïa kiba kum ïa ngi. Ba long ki nongjop. Ba long ki shakri jong u. Ngin mane shuwa ka por mynta. Yes. Yes. U Jisu u khlem ïehnoh ïa phi ha une u snem baroh shi snem. Amen. Hato u la ïehnoh ïa phi? Hato u la lyndet noh ïa phi? Ha une u snem baroh shi snem, hato u la pyni ïa ki jingkyrkhu ha ki jingim ka jong phi? U la theh ïa ki jingkyrkhu ha ki jingim ka jong phi? Kynmaw ïa kane, ba u kynmaw ïa phi. Amen. U kynmaw ïa phi. Phi ïaid lyngba kiei kiei ruh, hynrei u kynmaw ïa phi. Ha une u snem baroh shi snem, ngi ïohi ïa ka sangti ka jong u. Ngi ïohi ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong u. Ngin ïaleh ban ainguh ïa u ha kane ka por. Ngin ïaleh ban ainguh ïa u ha kane ka sngi. Ngin ïa kane lei kti na U Trai. Nga ainguh ïa me ba me kynmaw ïa nga. Ngi ainguh Trai ba me kynmaw ïa nga. Ngin ainguh. Ka dei ka sngi ba ngin ainguh ïa u. Shano A Trai? Shano A Trai ngan shem kum ma me? Jingïeit jong me ïa nga katne. Ka jingmane jong Ha jingïeit jong me ïa nga katne. Ka jingmane jong nga kam lah pynïanujor jingïeit jong me. Hynrei Trai ngan ym klet ban mane ïa me. Trai nga wan ban mane. Nga kner ki kti sha me. Dohnud pynwit haba kynmaw jingbha jong me A Trai ïa nga. Jingisynei jong me khraw katta katta. Jingïeit jong me Trai nangne nga ïeng bad nangne Trai nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga. Ho me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai nangne nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga. Ho me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai mem shym pynbeit ïa nga. Trai, Trai nga wan ban mane. Nga kner ki kti sha me. Dohnud, dohnud pynwit haba kynmaw jingbha jong me A Trai ïa nga. Namar ki jingisynei jong me ka khraw katta katta. Jingïeit jong me Trai nangne nga ïeng bad nangne Trai nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga. Ho me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai nangne nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga. Ngi kner lei kti ngi ong me kynmaw. Me kynmaw ïa nga. Naduh ka dohnud Trai. Me kynmaw ïa nga. A Trai mem shym lyndet ïa nga. Ngi ong me kynmaw. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai nangne nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga. Ho me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai mem shym lyndet ïa nga. Ba me kynmaw ïa nga. Ngin ainguh ïa u. Ngin ïaleh ban ainguh namar kata ka jingisynei ka jong u, namar ka jingïeit ka jong u. Ngin pynkhraw ha kane ka sngi. Ngin pynkhraw naduh ka dohnud ka jong ngi, ngin ong Trai, me kynmaw ïa ngi. Ka jingïeit jong me Trai ka khraw haduh katta katta. Ka jingïeit jong me Trai ka khraw haduh katta katta namar ba me kynmaw ïa ngi. Ka jingisynei jong me Trai, ka jingïeit ka jong me ka khraw haduh katta katta. Ba me isynei ïa ngi, ba me kynmaw ïa ngi Trai. Oh, jingïeit jong me ïa nga kane. Jingïeit jong me ïa nga kane. Jingïeit jong me ïa nga kane. Ngin ong Trai nga wan ban mane. Nga kner ki kti sha me naduh ka dohnud. Ngin ong kane. Trai nga wan ban mane. Pynjam ïa ki sur ngin ong. Nga kner ki kti sha me. Dohnud ba lwet haba kynmaw jingbha jong me A Trai. Jingisynei jong me, jingisynei jong me nga khraw, khraw katta katta. Jingïeit jong me Trai ïa ngi, ïa ngi, bad nangne Trai. Pynjam la ki sur kner ki kti ngin ong. Ba me kynmaw ïa nga, me kynmaw ïa nga, me kynmaw ïa nga, A Trai nangne nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga, me kynmaw ïa nga, me kynmaw ïa nga, A Trai mem shym lyndet ïa nga. Ngin ong sa shisien me kynmaw. Me kynmaw ïa nga, me kynmaw ïa nga, me kynmaw ïa nga, A Trai nangne nga pynbna. Ba me kynmaw ïa nga, o me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga, A Trai mem shym lyndet ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Ainguh ïa u ha kane ka por. Ngin leit ban ainguh ïa u. Ngin leit ban ainguh ïa u. Trai Jisu ngi ainguh Trai na bynta ka jingisynei ka jong me Trai, na bynta ka jingïeit ka jong me Trai kaba khraw haduh katta katta Trai. Ngi ainguh Trai na bynta ka jingisynei ka jong me, na bynta ka jingbha ka jong me Trai. Lada kam dei Trai na ka jingisynei ka jong me, la kam dei Trai na ka jingisynei ka jong me, ka jingïeit ka jong me Trai, ngin ym ïeng ha kane ka jaka kumne. Ngin ym long kumne Trai. Ngim long kumne. Ka burom bad ka jingïaroh baroh Trai ka long sha me bad tang sha me hi. Ngi pynbna ïa ka kyrteng ka jong me Trai na kane ka jaka. Ngi pynkhraw Trai kyrteng ka jong me na kane ka jaka. Ngi aiti Trai ïa ka por kaba dang sah baroh ha ka sangti ka jong me. Ngi buh te Trai kane ka por baroh ha me. Ha kyrteng Jisu ngi duwai bad ngi ainguh ïa kine baroh. Amen. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha u Jisu ha kane ka por. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai nangne nga pynbna ba me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. Me kynmaw ïa nga. A Trai mem shym lyndet ïa nga. Ngin ong shano A Trai. Shano A Trai ngan shem kum ma me. Jingïeit jong me ïa nga katne. Ka jingmane jong nga kam lah ban ïanujor jingïeit jong me. Hynrei Trai ngan ym klet ban mane ïa me. Trai nga wan ban mane, ngi kner, nga kner ki kti sha me. Dohnud ba lwet, dohnud ba lwet haba kynmaw ka jong u samthiah. U Trai ba isynei ba dap. Trai ngi ainguh ïa me. Ngin ïa duwai, ngin ïa ainguh ha kane ka por. Trai ngi ainguh ïa me ko Trai. Trai me long U Blei ba isynei ïa ngi Trai, ko Trai. Trai me long U Blei ba isynei ïa ngi Trai. Me long U Blei ba ka jingaiei ka jong me ka dap biang ïa ka jingim ka jong ngi. Me U Blei ba ka jingïeit ka jong me ka dap biang te Trai. Oh, me ïeit palat ïa ngi Trai. Ym don kano kano kaba ngi lah ko Trai kaba lah ban tam ïa kata ka jingïeit ka jong me Trai. Ngim lah ban siew dor da kano kano. Trai da ka ksiar da ka rupa da kano kano ka dor ngim lah Trai, ma ka jingïeit ka jong me ka khraw palat. Ka jingïeit ka jong me Trai ka tam ïa kiei kiei baroh Trai. Ym lah te Trai, sngewnguh palat ïa me Trai. Ngi wan ha kane ka sngi ko Trai na ka jaka namar ba ngi ïeit ïa me Trai. Ngi wan ha kane ka jaka ko Trai ban shakri ïa me, ban ïaroh ïa me ko Trai. Ngim don ei ban ai sha me Trai. Hynrei tang ka jingïaroh ka jingmane ka jong ngi ïa me ko Trai da ka dohnud baroh Trai. Trai ngi ngeit me pdiang ïa ka jingrwai ka jingïaroh, shisha ngi ïoh jingkyrkhu Blei. Haba ngi kynmaw ïa ka jingïeit ka jong me Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai, kren ha ngi ruh ko Trai ha kane ka por. Haba ka ktien ka jong me ka long jingkyrkhu ïa ngi ko Trai. Ktah ïa ka dohnud jong ngi ko Trai, ka ktien jong me ko Trai kam ju long tang ba ju ïohsngew. Hynrei kan long ka jingbam, kan long ka bor, kan long ka jingim ïa ngi Trai. Ba ngin im da ka ktien ka jong me Trai, ba ngin im namar ba ngi ïeit ïa me Trai. Haleluya. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen, amen, amen. To ai thapti sha U Trai ha kane ka por mynta. Haleluya. Phi lah ban shong ïa jaka shong ka jong phi ha kane ka por. Haleluya. Jingïaseng khynnah sngewbha phin ïa leit noh sha ki klas ki jong phi. Ki khynnah sngewbha leit sha ki klas ki jong phi. Ha. Ki khynnah ki don ki klas jong phi. Phi lah ban leit lang shapoh. Ha. Ha, phi lah ïaid nangto, ñiuh sha te shapoh ki don ki jingïaseng jong ki khynnah. Ha. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por mynta, ïa phi kiba don ha kane ka jaka. Ngi da sngewkmen, ngi da sngewieit shisha ïa phi haduh katta katta. Ïa kaba phi la ïa wan lang ha kane ka sngi, kaba ngin ïa shakri lang ha kane ka jaka. Phi la wan na ki jaka kiba jan, don kiba wan na ki jaka kiba jngai. Phi la wan namar phi ïeit U Trai, phi ïeit ïa kane ka jingshakri. Ba ngin da sngewburom shisha ïa phi uwei pa uwei baroh, ba ngin da sngewieit shisha ïa phi. Ba ngi ïeit shisha ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai naduh ka dohnud ka jong ngi. Ïa phi ruh baroh kiba peit na ka ïing ka jong phi lyngba ka cable TV, lane phi peit na ka YouTube, na ka channel jong ka Potternet, nga ai khublei ïa phi ruh uwei pa uwei. Nga da ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por kaba mynta. Bad nga ngeit ba U Trai u nang kyrkhu, U Trai u nang pynshlur ïa phi. Ba nga da shim ïa kane ka kabu ruh ban ai khublei snem thymmai ba suk ba kmen, ba la kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh. Ngi la jan kut sa ka sngi jong kane ka sngi ba nyngkong jong une u snem. Katno ngut na pdeng jong phi kmen ba phi ïoh u snem ba thymmai? Kwah ban ïohi ki kti ki jong phi. Amen. Kmen em? Balei phi kmen? Kata basically, balei phi kmen phi ïoh snem thymmai? Phi tip balei ngi kmen? Namar katba ngi nang ïaid, katba ngi nang jam em, ngi nang jan sha ka jingwan jong U Trai. Amen. Ta ka daw ngi kmen, hynrei ym don daw da kumwei pat. Ngi kmen namar ba U Trai u la jan wan, bad ngi la nang jan, nang jan sha ka jingwan ka jong U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Hynrei kita ki bym pat pynkhreh pat em, nga sngew ki sheptieng katba ki nang wan ki snem kiba thymmai. Namar ba lehse ki ong bym pat pynkhreh. Hynrei ainguh ïa U Trai u dang ai lad sa shisien pat. Ngi dang ïoh sa ïa une u snem uba thymmai ïa kaba ngi dang ïoh ban pynkhreh la ka jong ka jingim ka jong ngi. Ïa kaba ngin rung ha une u snem u thymmai kum ki briew kiba thymmai. Amen. Nga kwah ban pule ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Na ka kitab u Joshua ka lynnong kaba nyngkong, kane ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka Baibl ka ong kumne. Te ynda la ïap u Moses u shakri U Trai, U Trai u la kren ha u Joshua u khun u Nun, uba u shakri u Moses, u da ong, U Moses u shakri jong nga u la ïap. Namar kata to ïeng, to leit sha shiliang kane ka Jordan, ma me bad une u paidlang, paidbah baroh, sha kata ka ri kaba nga la ai ha ki, Ha ki khun Israel keiñ, kat ka jaka baroh ba ka pohjat jong phi kan ïuh, ïa kata nga la ai ha phi, kumba nga la ong ha u Moses. U Trai u kren ha u Joshua u ong, Moses u shakri jong nga u la ïap. Bad u Moses u la ïalam ïa ki khun Israel 40 snem. Naduh ba ki mih na ka ri Egypt, 40 snem ki sahkut ha ka ri khlaw. Bad ki khlem ïoh ban rung sha ka ri Kanaan. Ha ka ri khlaw ki sahkut, hynrei wat lada ki sahkut makna ha ka ri khlaw, hynrei ki ïohi ïa ka kti ki jong U Blei. Naduh ka sngi ba ki mih na ri Egypt, U Blei u la pynpaw ïa 10 tylli kita ki jingphylla kiba u pyni, ki jingshyrkhei, te ki khlam kiba wan, 10 tylli ki khlam. Ïa kaba U Blei, ïa ka khlam kaba khatduh, ka khlam kaba 10, u pynmih syndon ïa ki Israel na ka ri Egypt. Hadien nangta ki la ïaid, ki la ïoh ïa ka jinglaitluid ba kin mih na ka ri Egypt, ban mih ban leit sha kata ka ri ïa kaba U Blei u la kular ïa ki khun Israel, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Ynda ba ki la mih, ki la kmen eh, hynrei tang katto katne sngi ki kynduh kheng ïa ka durew kaba saw. Ki la kut lad hangta. Hynrei U Blei u la leh ïa ka kam bah sa shisien hangta. U kad arliang ïa kaba kim poi pyrkhat, kim ju mutdur, namar kam pat ju don ka jingjia kum kata ïa kaba U Blei u leh. U ai da ka surprise ïa ki. Bad U Blei ba ngi shakri u dei U Blei of surprises. U Blei uba leh ïa kita kiba phylla ka jingim jong ngi. Amen. U kad arliang ïa ka duriaw, ki da lyngngoh. Bun ki briew kim lah ban mutdur, ki scientist ki ong kam don ka scientific law kaba lah ban pynkad arliang ba ka um kaba tuid, kane ka liquid kan ïeng, kan long solid. Lymda ka don tang ka jinglong thah. Lada dei tang haba la freeze ïa ka, hooid lah ban long solid, lah ban ïeng. Ngam tip U Blei u leh kumno hangne, hynrei ngi tip ïa kane kawei, ba U Trai u kad arliang ïa ka duriaw ba saw. Hadien nangta ki la lait, nangta ki la kmen eh. Hooid, u Pharaoh bad ki shipai jong u hangta baroh ki la ngam jyllop, ki la ïap hangta, bad ki la lait nangta. Da ka jingkmen ka Miriam bad kita ki kynthei ki la shim ïa kita ki jingtem, ki jingput ki jong ki, ki la ïarwai, ki la ïashad, ki la ïaroh ïa U Blei namar ki la lait im sha shiliang. Hynrei pat poi sha Kanaan, dang sahkut hajuh hi, ha ri khlaw hi. Sa shiphang ki ïaid nangta ki la thngan, bad hangta ki la complain ïa u Moses. Uta u kpu ba ki ïashet, uta u kpu ba khlem thiat u la lut noh. Ki la thngan. Bad U Blei u ong ngan ai jingbam, u la lyngngoh sa u Moses. Un ai kumno? 6 lak ngut, ym bsa kumno? Ym bsa da kaei, shaei yn ïoh kata ka bam ka dih sha ri khlaw? Ym don dieng, ym don siej, ka dei ka ri khlaw kaba mut ka ri shyiap. Hangta U Blei u leh biang ïa ka surprise. Ki mynstep ki ïohi ïa ka manna bad ki shim, ki ong, wei une, kim pat ju ïohi mano mano. Ka dei ha ka ri khlaw U Blei u leh em ïa kaei kaei kiba kim pat ju ïohi mano mano. Jingkad jong ka duriaw kim pat ju ïohi. Manna ki peit, wei une, ki ong, manna? Manna? Kaei kane? Bad haba ki pyrshang ban mad, te bang, thiang, uf, te, te. Ki ïa kot, ong, ale, ale, ngi ïa shim. Don kiba kham lalot ki ïa shim kham bun. Bad U Blei u ai order ba dei ban bam tang kat ban dap ha kata ka sngi. Lashai ngan ai da kaba thymmai, wat khuslai. Hynrei don kita kiba khuslai, khuslai. Ïa ym wan shuh pat, kumno pat. Ki pynlang kham bun. Bad ynda ki la pynlang kham bun, kim lah bam shuh kata ka sngi, ki ong ngan bam na bynta ka lashai. Ynda lashai ki peit la ksain, la put, la sma utung. Ym lah pleng ban buh. Ar sngi. Ïa kaba U Blei u ong ha ka shi sngi. One day at a time, don tu ka jingrwai kaba ong, one day at a time, sweet Jesus. Tang one day at a time. Tang shisien. Ha ka shi sngi. Kaba lashai, U Trai u la tip. Te dei tang U Jisu u hikai u ong kumno? Wat khuslai na ka bynta kaba lashai, ai kaba lashai kan khuslai na ka bynta jong no? Na ka bynta ïa lade. Phi khuslai namar une u snem ban wan long kumno, une u snem thymmai mynta long kumno. Phi khuslai? Shu peit news man ka sngi, Covid long kumno. Ani la nang kiew China, ani. La wan India ruh, ani. Tip skatno la lockdown biang, ani. Ngi bam da kaei, ani. Trai wat nym phah Covid. Trai u ong nga kham bit ma nga ïa u Covid. Amen. Wat khuslai na ka bynta lashai. Ai nguh ba ngi la ïoh ka 1 tarik em. Ai nguh. Ka 2 lashai u Trai u la tip. Amen. Da wat khuslai. Lashai un ai biang da kaba thymmai. Ki la ïaid sa katto katne. Ki la kwah um. Kaei ba ki kynduh? Wow, ki dih ita ki um, ri ki um kiba kthang. Ki ïaid ha ka ri khlaw ki kynduh ïa ka um, ki la kmen haba ki ïoh ita ka um. Hynrei ki dih ki um jong ka Mara, ki um kiba kthang, ki mut ban dih kthang ani. Ki thnum Moses. Hynrei U Blei u ai surprise biang. Namar U Blei jong ngi kaba kthang u pynkylla sha kaba bang. Amen. Wat ïa kata ka um hapoh Kana Galilea u pynkylla ïa ka sha kaba thiang. U Trai jong ngi. Te daw ngi shakri ïa U Trai ïa kaba ngim dei ban tip ïa kaba lashai. Ngi dei ban tip tang shaphang U Trai. Amen. Bad ki la thangrang biang, ki bam. Ïa kata ka jingbam ki la thangrang biang. Hooid, ka jingbam ki la ngiah ban bam ïa ka manna. Bad U Blei u phah da ka doh ïa ki. Ka jingpynkjeh U Blei ba la palat. Kata ki dei ki khun runar kine. Pyni shisha ïa ngi, ngi long ki khun Israel kiba runar bunsien, kiba jngai na U Blei. Hynrei ai nguh ba U Blei um ju fail ïa ngi. Amen. Ka jingïeit ka jong u kam ju fail ïa ngi. La ngi la jngai kano kano. Nga kylla kaba mut ha ka por ba nga dang pop, nga ngeit bun na pdeng jong phi ym dei ba la kha, la long me kum angel mar syn kha. Ngi ïaid ïa ka lynti shibun kiei kiei ki jingim kaba ngi la pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei U Blei, ka jingïeit ka jong u ka kham khraw ïa ka jingduna ka jong ngi. U kham khraw ban ïa kaei? Ïa kata ki pop ka jong ngi. U ïeit palat, ka jingkhraw jong u ka khraw katta katta. Ngi la rwai ïa ka jingrwai mynta. Jingïeit jong u ka khraw katta katta. U la dei ban tim ha ka jingshai khun Israel ki bym ju sngewnguh. Nga ngeit lada phi don ki khun ki bym ju sngewnguh ïa phi, kiba shu complain beit, phi la pynbiang na dong sha dong. Phi ai kaba bha tam ïa kata kaba phi la lah, ïa phi ai kaba best tam na bynta jong ki, hynrei kim ju hun. Nga ngeit lada dei kmie kpa ba kham dukhi, nga tharai la shah sympat phi. Hynrei U Blei jong ngi pleng, hynrei U Blei uba ïeit, uba isynei. Ki la thngan, U Blei u ai sa ka dohsyiar. Ki ïa bam dohsyiar ha ri khlaw ani. Ka syiar ka shu wan dem hi, ym donkam ban leit beh. Ka syiar ka ong shim bam ïa nga. Ka shu wan dem ïa nga. Bynta ban kem ka syiar na poh sem teng teng da jynjar eh. Khamtam syiar Khasi mo. O broiler mynta to. Hynrei kine ki dei ki ïar khlaw, ki dei ki syiar kiba khlaiñ. Ban beh ki ïar khlaw em ka eh bha. Hynrei kine ki ïar khlaw ki shu wan ban dem ong eat me. Shim ot noh ryndang jong nga. U Blei. Oni u pynsuk, u pynkjeh haduh katta katta phi. Ong phi la ngiah bam manna to, bam noh sa dohsyiar. Bad hadien nangta ki la complain biang ïa u Moses ba kim don um, hynrei kim pat ju ïohi kata ba U Blei da shisha na u mawsiang u pynmih ïa ki wah bah ïa ba kin ïoh ban dih ïa ka um. Ki sahkut kumta ter 40 snem ki sahkut, hynrei ki ïohi ka kambah ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi. Tad haduh ba kin da poi hapoh Kadesh Barnea, hapoh border em, ki ong kane ka la biang eh ïa ngi. Ki sngewhun noh ba ki poi ha Kadesh Barnea, namar balei ki ong eh ka la biang ïa kane, ban cross shathai ka eh ïa ngi, ban risk ïa ka jingim ka eh, namar balei. Ki la phah ïa kita ki spy, la phah ïa kita ki nongsyntiat, ki nongsyntiat ki wan ai report. 12 ngut la phah u Moses, 10 ngut ki wan phai, ki ong ym long kata ka ri. De, leit rung shatai te long. La shah lympat, kum shah lympat doh koit te ngi. Namar ba ka jing, ani ki ong, ai ka ri kaba best ki ong. Kine ki soh ruh ki don, ani peit kine ki soh kiba hula hula. Kine ki sohshah, ani kiba dei bang, ani tang ba ym long ban rung sha ka ri kiba la report, namar ki don ki kynroh kiba jrong. Bym dei tang kata, ka dei ka ri kaba bam duh ïa ki nongshong shnong. Bad ki wan ai report ki ong ba ki don ruh sha ki giant kiba khraw, ki riew radbah kiba khraw, da ki nujor. Kita bad ngi em, ngi long kum ki puit ha khmat jong ki, ki ong ni ban leit ïap ei shatei, te bha ba shong ne ha border. Bha ba shong ne, hi. Shati shiliang. Ngi shane la ka jong. Ngim treh ban wan shato. Namar ba ngim kwah ban ïaleh ïa ka thma. Hynrei kata ka jaka kaba ki shong kam dei ka jaka kaba U Blei u kular. Don ki briew ki shong sah hajuh, phi tip. Ki shong ha ka comfort zone ka jong ki, ki ong la biang shu long kumne ruh. Shu leit jingïaseng teng teng mo. Da long New Year shu leit ta tang kumne. Jingïaseng Christmas, New Year, ta jingïaseng Good Friday la biang eh. Ta ïap la, ithuh hi, ngi shu wan jingïaseng teng teng. La ïoh lum jingtep la biang. Ithuh balang ïa ngi. Na teng teng shu ai pisa na u mala mo to tang man shu pynbiang. Khnang ym duh eh ka lum jingtep. Ki Israel ruh ki long kumta, ki poi ha border ki sngew ba la biang. Ïap noh syndon hangta hi. Bad u Moses u sa kut hangta, bad kita ki paidbah kiba mih na ka ri Egypt ki sa kut hangta ha border, ba kim nud ban tur shakhmat. Namar ba ki ïoh ïa kata ka report kaba sniew. Ki la poi kata ka border, ki mut ban ïasam noh te sa ki jaka ruh. Te la biang shim noh u Gad katto mo, i Ruben katto mo. Ïa shi la biang em, ïa bynta noh. Ngin ïa shong beit hangne. Hynrei kata kam dei ka plan ka jong U Blei. Bad ka plan ka jong U Blei ïa ngi kam dei ba ngin shong sah hangne ha pyrthei, oh. Lada ka pyrthei ka ai ïa phi na dong sha dong em, kane kam dei ka plan ka jong U Blei. Don ki briew ki ong nga la biang ka spah ka phew, nga la biang lut na dong sha dong, namar ki khun ka la biang to ka jaka, to ka ïing la dep shna. Nda khun ksiew, la biang kito ter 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 la biang. La biang, I will die happy. Ngan ïap noh da kaba suk la biang. Ngam khuslai shuh ba nga la dep pynbiang. Kata kam dei ka jaka jong u briew ban sngew biang tang namar ba u la pynbiang ïa lade bad ki khun ki kti ki jong u, ka future ka jong u, ïa ka lawei ka jong ki khun. Kam biang. Namar kata kam dei ka ri kaba U Blei u la kular ban ai ïa ngi. Ka Baibl ka ïathuh, dei tad ynda haba u la ïap u Moses, ki dang sahkut sah ha Kadesh Barnea. 40 snem ki don hangta. Ynda la ïap u Moses, U Blei u wan kren ha u Joshua. Moses, ka kyrteng Moses ka ong out of the water, ne being pulled from the water, lane ba la shim noh na ka um. Ba kata ka kyrteng ym dei ba ai ka kmie, ym dei ba ai u kpa, la ai kyrteng da ka nong Egypt, ka khun jong Pharaoh. Ba la shu sei u na ka um. Hynrei ka kyrteng Joshua kaba mut God is salvation. U Blei uba long u nongpynim. U Blei um dei tang ba u shu ai ha ngi ïa kata ka um ba ngin shu hun, ba ngin ïoh ïa kita ki um jong kane ka pyrthei, lane ki um jong ki aiñ, namar u Moses u pynmih ïa ki aiñ. Bun ki briew ki pyrshang ban ïa struggle ha ki aiñ ki jong U Blei, ban ong ngan pyrshang ban leh kumta, ngan pyrshang ban leh kumta. Oh, nga la leh pop palat mynta ka sngi, lashai te ngan leh noh kham bun ka hok. Don ki briew ki ong, namar ba nga la pop palat te ngan pyrshang ban leh bha noh, ba ngan tlep ïa kata ka pop jong nga. Long thik i don i eit khyndiat, tap noh kham bun u shu ïap. Da ïuh te bit hi te. Ym dei re, shi don em ba eit ksew ha ïing teng teng, ym to shu tap noh da i dpei ne tap noh da i khyndew. Da ïuh te pyntuid hi te. Namar ka eit ka dang dai. U briew ba pyrshang ban leh bha nalor kata ka pop kaba u don, ka long thik kumta, kam don jingmut. Ban pyrshang ban pynbeit ïa lade, ban pyrshang ban pynbha ïa lade, ne ban pyrshang ban pynim ïa lade, ka aiñ kam lah. U briew u fail beit, lada dei ka aiñ u briew u fail beit. Namar ka aiñ ka kdew beit te. Lada biang ha ka jingleh ruh em, ha ka jingmut te la fail beit hi. Kumno re, kumno re, kum slip beit te. Te u Jisu u ong, ym dei tang haba klim, dei tang ba shu i bha, ym dei ba i bha, ba i brai ruh la klim. Ym dei haduh ban da pynïap, hynrei tang ban shu isih ruh la pynïap. Te ka aiñ ka eh than. Te dei hangta lada ngi im katkum ka aiñ, kaba mut hi ngi sahkut sah ha ri khlaw, ba ngin sahkut ha kane ka pyrthei, ba ngin kylla noh syndon hi tang kum kane ka khyndew, ngin sahkut ha ka khyndew bad ka mynsiem jong ngi te sha ding. Te dei hangta u Moses uba ai ka aiñ, ka sahkut tang ha ka ri khlaw. Hynrei U Trai u ong, nga la jied ïa me, u Joshua. U Moses u la ïap. Lehse mo, mynshem snem ruh ka la leit noh. Moses u la leit, ka snem kaba rim ruh ka la leit. Lehse kane ka snem kaba rim dang don ha ka ri khlaw. Ngi la pyrshang ban im ka jingim, lehse kaba pynsngewbha ïa U Blei, hynrei ngim lah, ngi fail bad ngi fail bad ngi fail, ngi sahkut hajuh sha hajuh, ym poi shaei shaei ruh. Hynrei kynmaw, uta u snem uba rim u la leit. Moses u la ïap, snem ba rim u la ïap. Dang lah ban ong, "Welcome to 2022." Dang lah? Ym lah shuh, la kut, la kut. Moses u la ïap, snem uba rim u la ïap. Lehse don ka jing struggle sa ka jingim ka jong phi, ba phi pyrshang ban pynim ïa lade, phim lah. Phi pyrshang ban pynim ïa ki khun, ki khun ki nang im ha ka pyrthei. Ne ki, ïa ki lok jong phi ne ki kurim jong phi ne ki bahaïing ki bahasem ki jong phi, phi pyrshang ban pynim. Hynrei dang sahkut sah hajuh, ym poi shano shano ruh. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ba u snem u la thymmai, bad U Blei ruh un pynmih ïa ka salvation. U Joshua, U Blei uba long u nongpynim, bad nga ngeit une u snem ba thymmai, U Blei un leh shibun ki kam ba ha ka jingim jong phi. Amen. Phi tip em, nga peit ka ri Israel, U Blei u ong ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap em. Phi peit ka ri Israel em, shyiap suda. Kumno tuid da ka dud, kumno tuid da ka ngap? Ri shyiap. Nangne ruh dei ri shyiap hi. Ki ïaid ha ka ri khlaw ka dei ka ri shyiap hi. Ban poi shatai ruh ka dei ka ri shyiap hi. Hynrei ka difference ka long ba ha ri shyiap jong kane ka jinglynti ïaid ka jong ki, kam dei kata ka lynti kaba U Blei u da mon ïa ki ne u da mon eh ban kyrkhu ïa ki. Ka dei kata ka ri shyiap ïa kaba U Blei u ong ngan kyrkhu ïa phi. Wat la da ka dei ma kane ka jaka shyiap ngan kylla long ïa ka ka jaka kaba seisoh. Amen. Ngan pynseisoh wat ïa ka ri shyiap. Ngan pynseisoh wat ïa kata ka ri khlaw. Kata ka ri kaba mih ei ngan pynmih, u ong U Trai. Namar kata dei ka ri kaba nga ngan ai ha phi. Ba ka Baibl ka ïathuh hangne, u Moses u shakri jong nga u la ïap. Namar kata to ïeng, to leit sha shiliang kane ka Jordan, ma me bad une u paidbah baroh sha kata ka ri kaba ngan ai ha ki, ha ki khun Israel keiñ. Kat kiba ka jaka baroh ba ka pohjat jong phi kan ïuh, ïa kata nga la ai ha phi kumba nga la ong ha u Moses. Trai u ong ïaid, ym dei ban shong hajuh, lada phi shong hajuh phin ym i miracle. Hynrei lada phi ïaid, kata ka kjat jong phi ngan ai bor. Ngan ai bor ïa ka kjat jong phi, ba phi ïaid phin sa i ki kambah ka jong U Blei. Bad da shisha ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ynda haba ki khun Israel ki sdang ban ïaid, ynda haba ki ïakynduh ïa kata ka rmiang um jong ka Jordan, mar syn dei ka sla jat ka jong ki, ka um ka ïeng. U Blei u ai bor ha ki sla jat. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi, kum ki bangeit U Blei u ai bor ha ki sla jat ki jong ngi. Ba lada ngi ïuh ïa ki bseiñ ïa la tham kita kin pra phum. Hynrei lada phi shong hajuh, ha ka jinglong niam, ha ka jinglong briew, ha ka jinglong ba shu sngewhun kumne em, phi ïuh ïa kano kano ruh em, ïuh ta ka pylleng ruh kan ym pait. Un ong ba ïuh ïa bseiñ lei. U Trai u ong, leit. Namar kat ka jaka baroh ba ka pohjat jong phi kan ïuh, ïa kata ngan ai ha phi kumba nga la ong ha u Moses. Kaba mut lada phi dei ki bangeit, wat nym shong sah hajuh, hynrei mih nangne. Lehse don pdeng jong phi, phi dang struggle ban ïoh jingpynim. Ngeit une u snem dei u snem jong ka jingpynim ïa phi. Amen. Ym dei tang ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, khun kti ki jong phi, phin ïoh ïa ka jingpynim namar u snem barim u la leit noh. Bad mynta kan mih kaba thymmai, ba U Blei u ong tang kane kawei. U ong, ngi pule ka dkhot ba san ka ong hangto. Ngan ym don uwei uba lah ban ïeng ha khmat jong me baroh ki sngi rta jong me. Kumba nga la don ryngkat bad u Moses, kumta ngan don ryngkat bad me. Ngan ym ïehnoh noh ïa me lymne ngan ym kyntait ïa me. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata ba ym don uwei uwei ruh ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi. Ka Baibl ka kren ïa kata ba lada ngi don ha ka liang ka jong U Blei, uei ba lah ban ïaleh? U Blei u kwah ban don ha ka liang jong ngi, ngi phet na U Blei. U Blei u mareh mareh. Ka long ba ngi ngim don ngi ha ka liang jong U Blei. U Blei u kwah ban don ha ka liang jong ngi, ngi phet na U Blei. U Blei u mareh mareh, ngi, Blei wat wan. Namar da wan U Blei hap leh riewblei. Da wan U Blei hap rwai ïaroh, ni thait leh jingsteng lei. Dei nangta U Trai u ong. U kular ïa kane u ong. Ong, ym don ba lah ban ïeng ha khmat jong me ki sngi rta jong me. Kumba nga la don ryngkat bad u Moses, kumta ngan don ryngkat ruh bad me. Ngan ym ïehnoh noh ïa me da lei lei, ngan ym lyndet noh ïa me da lei lei. Bad dei nangta haba ngi don ha ka liang ka jong U Trai, wat kita ki tiar kiba ïaleh pyrshah ïa ngi kin ym myntoi. Amen. Ki atiar, ki tiar kiba ïaleh pyrshah, ki weapons. Namar u Soitan ruh u don ïa kita ki sum kiba mehding ki jong u. Kiba kawang, wus, wus. Kiba pynmong, kiban pynmynsaw, kiban pynjynjar, kiban pynpang. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka kren, Isaïah 54 ka dkhot 17 ka ong, "No weapons that is formed against you shall prosper." Kan ym don kawei ruh ka atiar kaba ïaleh pyrshah ïa phi kaba lah ban pyndung, ban pynmynsaw ïa phi. Ba kita ki thylliej kiba ïeng ha ka jingbishar. Lehse kin don ki thylliej ki jong ki bor jingdum kiba kren, kiba mut ban tim ïa phi. Kum ha ka por ka jong Israel kaba mut, ha ka por jong Balaam ba mut ban tim ïa ki Israel, lai sien mut ban tim, u mut ban tim pynban u kyrkhu ïa ki Israel. Bad u ong ïa kine ki kyntien, kumno ngan tim ïa kiba la kyrkhu? Ba lada phi mih na kane ka jaka, kynmaw ba ka jingïaid, ka jingkam kjat jong phi kane ka snem, to ai ba kan long, ym dei ba shong hajuh, hynrei to ïaid phi, ïaid ban shakri U Blei. Ïaid sha kata ka jingthmu ka jong U Blei, namar ba ngi dang don ha ka pyrthei, namar kata kaba U Blei u thmu ban ai ngi, ka dei ka Kanaan kaba kynja mynsiem, ka dei ka bneng. Amen. Bad ban poi sha bneng, ym dei ba shu ïohsuk, hap ïaleh ïa ki thma. Ka don beit ka thma. Ha ka por ba ki leh thma, shuwa ba kin mih napoh Egypt, ym donkam ban ïaleh thma, dei U Blei ba ïaleh thma. Ki ngam la ka ngam, ki ngap jyllop kita ki shipai ki jong u Pharaoh ha kata ka wah. Ha ka Red Sea, kata ka duriaw basaw. Ki khlem donkam ban ïaleh ei ei. Hynrei ynda ba ki leit, ynda ki la mih na Jordan, ki hap ban rah kita ka synduk jutang. Ka Baibl ka ïathuh. Ki hap ban rah, ban kit ka synduk jutang. Bad ka synduk jutang ka dei ban don ha khmat. Ba nga kwah ban ong ïa phi, lada phi la buh nyngkong beit ïa U Blei ha ka jingim jong phi ha kane ka snem, em, phin ïohi ïa ki kambah halor ki kambah. Amen. Ba phin ïohi ba ki kynroh jong ka Jerikho, em, namar ki hap ban rung lem ha ka Jerikho, ka Ai ka Jerikho. Phin ïohi ki kynroh kin twa hi. Ki don lehse ki kynroh kiba skhem ha ka jingim ka jong phi, ïa kaba phi la pyrshang ban pynpra ha u snem 2020, ki eh than. Hynrei ha une u snem phin ïohi kin pra hi. Tang donkam na kawei pat, phi hap ban ïaid. Tang da ym dei ban ïeng, hap ïaid. Phin kynmaw kane kawei ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba u Enok u ïaid bad U Blei. Ka dei ïa ngi ba ngin ïaid bad U Blei. Walk with God. Ïaid bad U Blei, bad haba ngi ïaid bad U Blei, ngin ïohi ki kambah ki jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ki ïaid shisien shisien, man la ka sngi ha ka riew sngi. Hynrei ha ka sngi kaba hynñiew ki ïaid haduh hynñiew sien. Bad ki pynïaid, ki rah da ka synduk jutang na khmat. Ki put ïa ka turoi, pra hi ka kynroh. Ki worship ïa U Trai. Te nangta nga sngew ba une u snem uba thymmai mynta U Trai u khot ïa phi, phin ïaid. Kawei ka long ba phin ïaid, ba phin long ki nongmane kiba shisha ki jong U Blei. Amen. Phi ïaid ha ka jingpynim. Kam pher. Phin ïakynduh ruh ïa ki Ramhah. Phin ïakynduh ïa ki Amor, ki Het, ki Jebus, ki Amalek, phin ïakynduh. Hynrei U Blei u ong, ngan ïaleh ïa uta u nongïaleh pyrshah jong phi. Amen. Ngan ïaleh ma nga ïa u nongïaleh pyrshah jong phi. U Soitan mut ban ktah ïa phi. Shuwa ban ktah u la kyllon. Namar U Blei u long ryngkat bad phi. Haba u ïaid u shuwa, U Trai ha shuwa jong phi, u long ma u ka stieh bad ka tieh bah ban ker ïa phi. Phi CRP shu don lypa tu ka stieh. Ka ong ma u tang KSU ne kitu ki seng bhalang. Ne ki paidbah ai pynshah da ka stieh CRP u pli. Haba ngi don ïa ka stieh ba uta u dei U Trai, kam pher. Uwei uta uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi, ka stieh jong ka jingngeit haba ngi don, ki sum kin dei beit sak ha kita. Kita ki maw lane kita ki sum kiba metding ki jong Soitan kin neh ha ka stieh jong ka jingngeit, namar ba ngi pynïaid ïa U Trai ha shuwa ka jingim jong ngi. Amen. Tara wat ju ïaid hi ho. Wat ju ong, nga stad, nga biang, nga leh kumne shu long ka long hi Trai. Em, em. La U Trai um don na ka liang ka jong phi. Mar shu ïaid hi em, la kyllon. Kum i khyllung lada ïaid marwei. Khamtam ha ki surok kiba btuid ne kiba khoroh khoram. Mar shu ïaid i la kyllon bad in mynsaw. Hynrei haba don kmie kpa la bat kti shiliang am. La jynthut makna la rah te sha jrong. Khyllung shillong da lei doi. U Blei un rah ïa phi da lei doi. Amen. Doi la doi un rah, em lei lei. Sdien ïa kti U Trai. Namar u ong ngan bat ïa phi da ka kti kamon ka hok ka jong nga. Phin ym jynthut, phin ym ur. Phin ym mynsaw. Bad ai ba une u snem ba phi phin ïaid. Nga tip U Blei un leh shibun ki kam ba. Tang kawei U Trai u ong. Pynkhlaiñ bad pynshlur wat ju tieng. Amen. Ka dkhot kaba 6 ka ong, pynkhlaiñ bad pynshlur bha ïa lade. Namar ngan pynïoh bynta ïa me une u paidlang, une u paidbah ïa ka ri kaba nga la sma ïa ki kpa jong me ban ai ïa ki. Kynmaw kane ka ri em. Ka dei kaba U Blei u la kular lypa naduh myndai, naduh ka por ka jong u Abraham. U Blei u la dep kular ïa u Abraham na Genesis lynnong ba 17 lada ngi pule. Ha kane ka por ka dkhot kaba 8, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne ba U Blei u la dep kular ïa u Abraham. Ba u ong ngan ai ha me kane ka ri, ym pat dei ka jong u Abraham ha kata ka por, U Blei u la dep kular lypa. Ktien jong U Blei ka ong kumne. Ba ngan 17, Genesis 17 ka dkhot ba 8 ka ong. Ba ngan ai ha me bad ha u symbai jong me hadien jong me. Ïa ka ri ha kaba me shong nongwei. Ïa ka ri Kanaan baroh kawei keiñ. Ïa kaban long ka bynta trai ba neh junom. Bad ngan long U Blei jong ki. Kane ka dei ka jingkular kaba U Blei u la dep kular lypa ha u kpa tymmen jong ki Israel. Ba uta u dei u Abraham. Bad dei hangta kynmaw kane kawei. Haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei Testament kaba thymmai ka ong ka jingkular ka jong u Abraham ha u Khrist Jisu kan long halor jong phi ki Jentil. Ngin ïoh lang ïa ka jong u Abraham, ka mut kane ka khyndew ngin ïoh lang. Kaba dei ka bneng ngin ïoh lang. Amen. Te da U Trai u ong ngan ym ïeh noh ïa phi da lei lei, ngan ym leh lyndet ïa phi da lei lei. Kane ka kyntien kam dei tang ha ka kitab Joshua hynrei wat ha ka Hebru ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 5. U Trai u kren ïa kata u ong wat nym khih khuslai ïa phi ïa ka jingdon jingem ka jong phi. Na kata ka spah ka phew ka jong phi u ong wat khuslai, don shibun ki briew kine ki sngi. Mar ka sorkar ka ong ban weng noh ïa kito kiba khlem pynskhem jingtrei ki leh ïa tieng ba ki ong duh tulop. Don napdeng phi ba long kumta. La mih notification hana ban sa pynduh noh ïa ki jingtrei. Ki la ïa phone ïa nga, "Pastor, ngin sa ïa duh kam ni, pastor, ban duwai." Hynrei U Trai u pynkylla. La ïa kmen. Khlem duh kam. Don kiba la shah weng kam ruh mynta kane. Ki nonghikai ki la khuslai bha ba ki la shah weng kam na ka kam jinghikai ki jong ki. Ki phah duwai, ki ong, "Pastor, pynduwai." Ïa kita ba ngi duwai em ki ïoh biang te. Ïa kum phah duwai te ki ïa leit. Kiba phah duwai, baroh kiba phah duwai, ki wan hangne. Kita baroh ki ïoh lut. Don kiba nga ïakynduh sha ïing jong ki ruh. Nga leit sha ka shnong jong ki, ki ong, "Pastor, pynduwai, ngi la duh kam, ka dei ka kam kaba ngi dei ban ïoh, ngi la ïaleh ha ka court ei ruh, nga khuslai, Trai u tip." Te ma la reinstate biang ïa kita kiba phah duwai, kiba phah duwai ngam tip. Te ka daw, "Pastor, oh sha, U Blei te ong sha ngam ïeh noh, ngam lyndet noh. Oh sha," u leh. Oh yes, u leh. U ong ngan ym ïeh noh noh ïa phi da lei lei. Ngan ym leh lyndet ïa phi da lei lei. U ong. To wat khuslai, u ong. To long phi kiba shlur. Briew un leh aïu ïa phi? Ym lah. Te dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong, pynkhlaiñ bad pynshlur bha ïa lade, namar men pynïoh bynta ïa une u paidbah. Ïa kata ka ri kaba nga la sma ïa kpa jong me ban ai ïa ki. La U Blei u ong ïa u Joshua kum u leader, me men pynïoh bynta. Men pynïoh bynta ïa kine ki paidbah ïa kata ka ri ïa kaba nga la dep kular. Bad kynmaw em, ngi hangne em, ngin long kum ki Joshua ho ban pynïoh bynta ïa kiwei de ïa ka ri jong ka jingkular. Amen. Trai u la jied ïa ngi, ym dei ba ngin shu ïoh tang ïa lade, nga long happy happy. Jisu me la pynim ïa nga, ni khublei shibun, tang ïa nga lah biang, ym ïathuh ïa kiwei pat. Ni ïathuh ïa kiwei, ym pat shu nang, ni ïathuh ïa kiwei ni. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingpynim kam dei tang ïa phi. Ka jingpynim ka dei lyngba jong phi ba kiwei kin ïoh lang. Amen. Te dei nangta kynmaw ïa kane kawei, la ong ba u Joshua u dei u leader, tang ba um dei u leader, u dei u shakri. U dei uwei? U leader u dei u shakri. Bun ki leader em, ki ong nga dei leader, kim rah ban rah, kim kwah ban rah tang uwei pela ruh. Rah pela ne. Pynthian ïa nga. Pyndih ruh ïa nga, pynkta ruh. Pynkoh. Kita kim dei ki leader, ki leader ki dei ki shakri. U Jisu u ong nga wan ban shakri, ym dei ban shah shakri. Dei u Joshua u shakri jong U Blei, u ong, me men ïalam ïa kine ki paidbah, men pynïoh bynta kein ïa kata ka ri kaba nga la sma. Ba ka jingsma ka jong U Blei naduh banyngkong ka long beit ba U Blei u kwah ïa ngi ngin don ha ka presence ka jong u bymjukut. Dei kata kynmaw ba ngi dei ki Joshua ho. Ki Joshua kiba, ki Joshua kiba. Shh. Shh. Shakri. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ong nga dei shakri. Phi dei kiei? Kynmaw ïa kane kawei ba ka ktien jong U Blei ka kren shai ka ong, namar ba pyllait noh ïa phi na ka pop. Phin da pule Rom lynnong ba 6, ka dei ka favorite verse jong nga, 6:22, ka ong namar ba la pyllait ïa phi na ka pop. Ba la pyllait ïa phi na kane ka pyrthei, ba la pyllait ïa phi na kata ka jinglong mraw, ba la pyllait ïa phi na ka jingïap, kumta U Blei u ong ngan pynlong shakri ïa phi. Ngan pynlong ïa u? Ngan pynlong ïa phi ki shakri jong nga. Namar ba la pyllait ïa phi na ka pop, kumta ngan pynlong ïa phi ki shakri ki jong nga. Bad ym dei tang kata, ba phin ïoh kheit ruh ïa kita ki soh sha ka jingpynkhuid. Katba phi nang ïaid, phi nang ïoh ïa ka jingpynkhuid. Phi ïoh kheit ïa kita ki soh, pleng ka jingim ka jong phi ka khuid, namar uta uba khuid u don ha ka jingim ka jong phi. Amen. Bad kaba kut jong phi kan long kaei? Ka jingim bymjukut, ong ka ktien jong U Blei. Kata ka dei kaba U Blei u plan na ka bynta ka jingim jong ngi. Kumba u plan ïa ki Israel ba kin ïoh ïa ka Kanaan, u plan ïa ngi ba ngi dei ban ïoh ïa ka bneng. Hynrei to long phi kiba shlur, to long phi kein kita kiba leh rangbah, ym dei kiba leh khynnah. Long kiba shlur, long kiba khlaiñ. Bad ïa kane ka bynta, kane ka kyntien em, U Blei u da kren haduh lai sien ïa u Joshua. Ka dkhot kaba 6 u ong ïa kata, ka dkhot ba 7 ruh u ong ïa kata, tang ba men long uba khlaiñ bad uba shlur bha. Bad me lah ban sumar kein ïa kaba katkum ka hukum baroh kaba u Moses u shakri jong nga u la hukum ïa me. Wat phai noh sha kamon lane sha kadiang, ba men ïoh ban man bha kat sha kaba me leit. Ktien jong U Blei ka ong, ani, long shlur. Men long uba pynkhlaiñ bha ïa lade, men long uba shlur bad ban sumar ïa ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw ïa kane kawei em, ban ïoh jingpynim kam dei ïa ngi ba ngin leh ei ban ïoh jingpynim. Hynrei ka dei ïa ngi ban pdiang ïa U Jisu u Nongpynim. Namar u nongpop u donkam ïa u Nongpynim. Sien ngi ïoh ïa u Nongpynim, ngi ïoh ïa ka bor ban im katkum ka ktien jong U Blei. Amen. Lada ngim pat ïoh jingpynim, kam myntoi lada phi pule Baibl baroh shi sngi ruh. Kan ym treikam ïa ka jingim jong phi. Hynrei ynda haba phi la ïoh ïa ka jingpynim, phi don ïa u Nongpynim, U Jisu uba ong khlem ma nga phim lah leh ei em, lada u don ma u ha phi em, phi lah ban leh lut. Amen. Te lada wat ju ong nga biang ne nga khlaiñ, ngan im hok beit em, phim lah ban guarantee ïa ka hok ka jong phi katno sngi. Namar baroh ngi la leh pop. Ngi la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Don bahok, Baibl ka ong em, don bahok. Ym don. Kam myntoi ïa ngi ba ngin pyrshang ban im hok lymda ngi don ïa u bahok ha ka jingim ka jong ngi. Bad dei hangta, ynda haba ngi la ïoh ïa u Nongpynim, ka dei hangta ngi lah kein ban im ka jingim kaba jop man la ka sngi ha U Trai. Amen. Bad dei hangta u ong, Ba phi la hukum, ba phi la sumar ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ki hukum ki jong U Trai. O wat phai sha kamon sha kadiang sha kiwei pat ki blei. Lada me im beit bad nga. Lada phi im beit bad U Trai, U Trai u ong, phin man bha. Amen. Lada phi im beit bad U Trai, phin man bha. Ong ngan man bha. Ngan man bha. Ngan ym phai sha kamon. Ngan ym phai sha kadiang. Ngan phai sha U Blei. Te u nongïareh mareh sport, haba u mareh, um ju peit, mano ba beh ïa nga? Mano ba compete bad nga? Ha ka jingshakri Blei wat ju compete bad no bad no. Lada phi ïa compete, lada phi ïa compare, kaba mut hi phi la rem. Lada ki briew ki pyrshang pyrthuh bud ïa phi, biang. Ïaroh ïa U Trai, tang phi phim dei pyrthuh bud ïa kiwei. Ym dei ban tieng hi ruh ba utai u leh lang kum ma nga ne. Me lei ngi Khasi kham nang copy bha ma. Plie wei PCO baroh khoit plie PCO lut. Me lei ha ka kam jingshakri, lada ki pyrthuh bud ïa phi, best, praise the Lord. Tang ba phim dei pyrthuh bud ïa ki, ïoh ba ki don ha ka pyrthei, ïoh phi poi lang sha ki. Ïaroh ïa U Trai. Wat ym phai sha kamon sha kadiang, haba phi mareh, mareh beit. Mynta kane ba ban mo, rah ko ïa ka pistol, ba i leh sound na katu ka athletic, mynta set dam da kuli, mynta la mih da kaba, da ka electronic, tim, ha kajuh ka por. Mas ni tim. Ngam tip mano ba jop te, ngam tip. Te ba la practice bha te jop. Ba ka jingmareh ym peit, mano ba beh nadien, mano ba ring kamera ïa nga. Mano ba cheer ïa nga, girlfriend don em, eh. Ni mei pa don em, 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 ha ka jingmareh wat peit kmie, wat peit kpa, wat peit ino ino ruh. Wat peit mano ba peit ïa phi, mano ba ring video ïa phi, ne mano ba mareh lang phi. Mareh, mareh beit, wat ai ban phai sha kamon ka diang, peit tang sha katai, ïa ba U Trai u don sha katai ka finishing line, kaba u Paul u ong katai ka thong ka jong nga ka don hangtai. Mareh. Ma kata ka dei ka thong kaba U Blei u buh ïa phi. Mar ha ka jingmareh, khamtam eh, da phi mareh ïa ka 100 meters race. Ka don utu u track em, da phi cross utu u track. Shangleng, shangleng mareh em to. La cross track, la shah disqualify. Wat ju mareh shangleng. Kum ki bangeit to ai phin mareh. Kum kita kein kiba long active. Amen. Ong ngan ym long ba shangleng. Ïaroh ïa U Trai. Focus. Wat ym phai sha kamon sha kadiang, ka ktien jong U Blei ka ong. Bad men ïoh man bha kat shaba me leit men man bha. Wat ai ba kane ka ktien ka hukum kan jah ha ka shyntur jong me. Hynrei to pyrkhat ïa ka sngi sngi. Wat ai ba ka ktien ka jong U Blei kan jah ha ka shyntur jong phi. Te ka daw kren ïa ka ktien jong U Blei man la ka sngi. Amen. Kren. Kren ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Kren ïa kata ki jingkular ki jong U Blei ki jingim jong phi. Te ka daw phi hap ban tip ïa ka ktien jong U Blei. Lada ym tip kren kumno. Bun Khristan, shi plie bun, plie pastor. Nga shi ong te, phi pule sha. Pule mynne, pule pastor. Phi pule na kaei mynne. Tip na kaei mynta ka Salm ne na kaei ne. Ong pule kumno. Eh la pule kaei mynne. Nai. Tip kumno kumto kaba thoh kumno kumto. Shu pule shangleng te. Shu angleng ïa ka ktien jong U Blei ruh. Da focus ba pule ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ne khmat jong ne. Tang ba dei pule, pule. So shipang ni sam thiah thiah noh. Ktien jong U Blei ka ong haba phi don ïa ka ktien, wat ai ba kane ka ktien kan jah na ka shyntur ka jong phi, kren ïa ka ktien jong U Blei man la ka sngi. Lada phi pang kren ïa ka jingpynkhiah man la ka sngi. Trai da ka jingim snam jong me la pynkhiah ïa. Da na pdeng jong phi ba pang shitom kren ïa kata man ka sngi sa peit ne, nym khiah tad re. Ne phi ong ni, kren shi sngi ruh ym lei lei. Phin kynmaw kane kawei. Ha ka por ba u Elijah u don ha ka ïing jong katu ka riewkynthei, u la ïap utu u khun. U Elijah u dem haduh lai sien. U dem u ong Trai, ai pat ïa u mynsiem. Une u khyllung un ïoh biang ka mynsiem. U duwai shisien ym lei lei. Ar sien ym long ei. Ha kaba lai sien u duwai ba ka jingim ka wan biang ha une u khyllung. Te ka daw kren shi kren. Mynsiem kren shisien. Jingpang phet ha kyrteng Jisu, hynrei i nang sup ban. Shaei tu painkiller don. Trai ni ym lah shah. Ym lah shah dih, ym lei lei painkiller. Tangba kren bad ka ktien jong U Blei. Amen. Kren, kren, ïai kren. Pynkhiah bad. Wat ong ba ani tip nga jem ne ym jem shuh na. Kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka long tyrnem. Phi kumno pynpait ïa u maw siang. Don giant re, ba ïa u tyrnem bom, syn bom pra bai bom maw. Ym ju i. U bom shi bom beit don u snar, tdiang. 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 Bom bun sien te maw. Pruk pait beit. Te dei ta ka ktien ka jong U Blei kren man la ka sngi. Amen. Wat ai ba ka ktien ka jong U Trai kan jah na ka shyntur ka jong phi, kren. Phi pang kren beit. Quote ïa ki Bible verse. Nga ong ïa phi, lada phi don jingpang quote. Ong Trai da ka jingïapsnam jong me la pynkhiah. Quote na Jeremiah 17 dkhot ba 14. To pynkhiah ïa nga Trai. Te ngan ïoh khiah. Pynim ïa nga Trai, te ngan pynim. Ngan ïaroh ïa me Trai. Ïaroh ïa Trai. Kang sha U Blei, ong Trai nga kang, ma ka Salm 30, 20 ka ong, nga la kang sha me, me pynkhiah, ngan kang ïa Trai, Trai pynkhiah ïa nga. Kang, kang man ka sngi. Wat ai ba ka ktien ka kitab jong U Trai, wat ai ba kane ka ktien kan jah noh, kane ka ktien ka hukum kan jah na ka shyntur ka jong phi. Kren, pyrkhat ïa ka man la ka sngi. Mynsngi bad mynmiet. Miet la bad sngi, kren. Phi pang kren, phin khiah beit. Utu u lok jong phi em, lada u buaid tang lang kano no. Kren me ong Trai, me long U Blei ba khraw ban pynim, pynim. Me man kawei ka mynsiem kan jot noh, pynim ïa u lok nga. Rukhara ba shan ro. Nga ong ïa phi mynta ka sngi. Lada phi kren khamtam da ka ktien ka jong U Blei, da kita ki father tongue em. Ha phi kren ha kaba rieh, hynrei ha kaba ïohi ruh, kren utu u lok jong phi kren da ki thylliej. Rusha baru ma khura. Ba shan ra ba khura ma. Utu u lok ba beli pha ma ïa nga, ma re phi. Mano nga ma ïa phi. Kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, Trai me ong ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait. Ka ktien jong me ka ong haba u khun u pyllaitluid, te sha un laitluid. Trai nga kren ïa kane ka ktien, men pyllaitluid. Men pyllaitluid, da la me pyllait une u lok jong nga un lait beit. Bun sien nga ong ïa phi, te haba ngi ïoh phone call, ngi la tip lypa ka phone call kaba kumno. Pastor duwai, u lok jong nga u la klim. U lok jong nga u shoh ïa nga, u la buaid palat. Katai. U don girlfriend, pastor. U don affair shisha wei. La kon ha kumno, balei u lok jong phi? Bun sien nga, phi long kumno? Oh, i lok na. Hai, pastor, kumno phi tip, pastor? Ong, tip no. Ba katai ka dei ka major issue kaba ngi kum ka jylla lane kum ka jaitbynriew ngi kynduh. Te lada u don u lok uba tang lang kren man la ka sngi da ka ktien jong U Blei. Amen. Lada u eh ka dohnud, kano kano ruh U Blei u ong, ngan sa khlong noh ïa utu ka dohnud maw, ngan thep da ka dohnud doh. Amen. Don ba satar, kham satar ïa mawsiang. U Blei uto mawsiang ngan khlong noh. Ih, pynthiah U Trai kumba pynthiah ïa Adam, no Adam to u sei ka briew. Hynrei u lok jong phi to u sei to dohnud maw. Khlong mei tim bnai to. Da la mih to. Ha, kumno mynta? U la ïoh jingim bathymmai namar ba phi la duwai. Amen. Dei mynta shah teh, shah khum, don kiba kumno kumno. Nga kwah ban ong ïa phi em. Kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bun sien lei ngi shu tharai sniew beit. Lada don lei ki nongduwai phi leit duwai shitu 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 ki ong beit, he, para marjan jong phi la leh sniew ïa phi. Hangta lei te long. Mano kumto? La peit sha ka mon sha ka diang kham i tharai sniew ïano. La dei katai hi mat ka ïing. Da ïaid lynti na tu ruh. Phuit, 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 phuit. Ne shim dih khaw leit bret. Kan ym treikam ka phuit, phuit, phuit jong phi. Kan ym treikam dih khaw jong phi. Ka treikam beit ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ba kynmaw ïa kane kawei, ym don nongsniew. Ym don hi ruh kiba isih ïa phi. Dei tang ka ksuid kaba isih ïa phi. Te dei tang ka ktien jong U Blei ka ong lada phi don ha ka liang ka jong U Trai, U Trai u pynshait bor ki kjat jong phi. Ba phin ïuh roit ïa kiei, ïa ki bseiñ, ïa ki langyrtham. Phin ïuh roit ïa kiei, ïa ki sing bad ki sing samla. Phin ïoh raid ïa ki jait kin pra phum. Ka Baibl ka ong kata na ka Rom lynnong kaba 16 dkhot 20 ka ong ba U Blei un pynwet noh jin shen shen ïa u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Te daw long khlaiñ, long shlur, long khlaiñ. Wan jingpang teng teng sngewsih rat. Wan jingeh jingeh teng teng sngewsih rat. Pdeng, long shlur, long khlaiñ. Ngan jop beit. Mar nga don ba uta uba la jop. Nga don ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga don ïa ka jingjop. Namar U Trai u la kular, u ong ngan ai ïa phi ka jingjop. Amen. Wat ju rit mynsiem ha. Ngi kum ki briew teng teng em ngi shu rit mynsiem ïa kaei kaei. Shu jaw mat, shu jaw. Hat! Hat! Trai u ong khang ïa ki shyntur na kaba ïam, ba ki khmat na ki ummat. Wat ju ïam sngewsynei lade. Balei ïa nga kumne? Hat! Ju lei lei. Ïaroh ïa U Trai. U ong Trai nga la ïohi ïa ka kam ka jong phi, ngan ai ka nong. U la dep kren U Trai ka ktien ka jong u. U ong khang ïa kato ka shyntur jong phi kaba ïam. Wat ju ïam bait than. Ïam namar ba phi ïeit ïa nga. Ïam namar ba phi don ha ka presence ka jong nga. Ïam namar ba phi mad ïa ka jingbha ka jong nga. Ïam ïa kata, wat ju ïam ba sngewsih. Soitan lei u iskuin ïa ki briew tip. Kiba sngewsih em, Soitan u iskuin ïa. Ong to ïam shuh kan. Sngewsih ai shuh. To ai ba ngin long kiba khlaiñ, ba kiba shlur, ong ka ktien ka jong U Blei. Wat ai ba ka ktien ka kitab ka hukum kan jah ha ka shyntur jong phi, hynrei pyrkhat ïa ka sngi ïa sngi, khnang ban ïoh sumar ban leh ïa ka baroh kumba la thoh ha ka. Na kata ka daw men sa roi bad phin sa manbha. Wow. Wat klet ban kren ktien jong U Blei. Leh ïa kaei kaba phi tip ban leh, leh. Ka ktien jong U Blei ka ong leh, leh. Don sien ki briew ki haba ka ong Trai leh, ha ong, a Trai, ap shang da duwai sha mon na phi mo Trai. Tip dei ne ym dei ka mon jong phi kata. Phi la shu sngew ïa kata? Oh, kylla kaba mut mo. Te dei ne ym dei ka mon jong U Blei, kylla ba mut tip. A Blei, shisha dei ka mon jong me Trai ba ngin kylla kaba mut. Blei takor pha. Namar ka mon ka jong U Blei ka long ban kylla kaba mut. Ym dei ban duwai sha U Blei tip dei ne ym dei ka mon jong me Trai ban kylla mut. Kata te namar ba nang kwah ban enjoy te. Nang kwah ban im ha ka pyrthei te ka daw i mut phet i tang ba ni tang subat kata ka pyrthei. A Blei dei ne ym dei ka mon ne jong me. Don wi ba ïong hana pastor. Teng ar subang te phi ka leit club leit shad. Teng teng pastor. Nga shi leit. Shi leit sha ka club jong U Blei ne ka club jong pyrthei ne. Shi leit tik tok tok ngiat tu tang man shu. Katu pastor, nga lah mut ban ïa tang ba, try. Ngam lah. Nga kwah hi ban don ha club teng teng namar ba lah mlien ban ïa shad te. Wa te phi shakri U Blei kumno? Wan sa shakri U Trai mo. Sha ka jaka kaba dei phin ïoh shad palat ban ïa ka club haduh na mi syep tad. Shano kata, wan sha Paternat kan. Shisha phi kane ka jingshakri ne em, long ba leit bylla thik te phi. Da mi syep ta ka jingshakri Blei. Namar kumno phi ong? Da dep phi. Ka jingbylla kaba shisha pleng. Ym dei kaba shu bylla aram se. Ka jingbylla te shisha kaba da mih syep. Ai nguh ïa U Blei ïoh ka nong kham bun ba mih syep. Amen. Ka Baibl ka ong ïa kata, men roi ha ka lynti jong me, men manbha. Hato ngam shym la hukum ïa me to long, ka dkhot kaba khyndai ka ong biang, hato ngam shym la hukum ïa me to long uba khlaiñ bad uba shlur bha. Wat tieng lymne wat kiew, ong U Trai. Namar U Trai uba U Blei jong me u don ryngkat bad me kat shaba me leit. Kane u snem em nga sngew em U Trai u ngan ïaid bad phi. Ngan ïaid bad phi, wat khuslai, ong U Trai, ngan ïaid. Tang ngan ym ïehnoh noh ïa phi, ngan ym lyndet noh ïa phi, ngan ïaid. Ba ngan pynpoi beit ïa phi, em. Mynta dang don hi mo. Ka dang don hi. Pat poi shapoh ka ri Kanaan. Mynta ngi dang don ha ka pyrthei. U Blei u dang kren, u ong, ïa, ngin ïa ïaid mynta. Phi lah ban cross ïa ka Jordan. Ai. Ba phin cross ïa kita ki um, ki wah jong ka pyrthei. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, lada phi ïaid lem bad ki um, ngan long lem bad phi. Lem bad ki wah kin ym tyllep ïa phi. Phi ïaid lem bad ka ding, phin ym ing. Lymne ki thylliej ding kin ym lah ban jliah ïa phi. Amen. Ki um kin don hi, ki jingeh kin don hi, ki jingïaleh kin don hi. But no problem, U Trai u ïaid bad ngi. Kum ong ïa phi mynne, la mut poi shata U Trai u bat ngi khak, u pynsdien ngi dole doi. Ba ngin poi beit namar ba U Trai u la kular. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ba nga ngeit. Nga ngeit, nga ngeit. Hooid, u snem 2022, ym pat ïohi ïa ka jingwan jong U Trai. Ïoh dei mynta u snem pat. Da dei mynta u snem. Praise the Lord. Woo! Kmen em? Blei tieng mareh khlaw ne. Ngi te, ngi tip ïa kane kawei. Bun ki briew, Trai. Don ki briew ong bha ba ïap noh. Phi bun ki briew em, ki bym lah ban face ka problem em, Soitan ong bha ba pynïap noh ïa lade. Bha ba sdien phasi, bha ba dih noh ïa ka bih. La shet ka bih ïa phi. Shet bih bih em, dih noh ka bih. Ba shet ïa pastor ka bih. Soitan ong dih noh bih khnai. Ka bha ba ïap noh. Bun jingeh bha ba ïap noh. Bun jingeh bha ba ïap noh. Lada ïap ha ka ri khlaw te ym poi shisha ruh. Moses u ïap ha ka ri khlaw. Ba kine ki nongbud jong u baroh ki sa kut ha ri khlaw. Hynrei ai ba ngi ngin ïap, ngin ïap ha U Trai. Amen. Ba kane ka snem nga sngew. Ïoh ba ka dei kane ka snem 2023 ïoh ba U Trai wan noh, ngam tip. Tang ba nga kwah ban ong ïa phi kumba ka ktien jong U Blei ka ong ïa u Joshua, to long khlaiñ bad to long shlur, long khlaiñ bad long shlur ha ka jinglong jingim ka jong phi. Amen. Jop ïa ki jingpynshoi haba ki wan. Wat nym pynkjeh ïa ki jingpynshoi. Wat nym pynkjeh ïa ka doh, haba ka doh ka ong, peit, peit noh kato phlim dakat ngiat, peit noh, peit noh. Wat, dum bok phak. Wat, kyrteng Jisu, pat. Teng teng phi peit mobile de, ka wan la ka wan de. To kynthei lyngkhuid to. Wat! Ym dei na kata. Nang peit Baibl bha. Shu mih da kaei da kaei de. Wat ong tang shu check kai khyndiat long kumno. Shu peit tok khang sangeh noh. Wat jingïalehkai bad ka pop, to mock. Thank Jisu, amen. Soitan te u dang im ma. U dang ïaid sharum shaneng, ong ktien jong U Blei, kum u sing uba kyrhuh. Ba dei hangta u kwah hi ban nguid tylli ïano ïano, te ai ba mynta u snem. Phin leh kumno ïa Soitan? Byrngem ïa phi, byrngem kylla ïa u. Amen. Byrngem kylla, kyrdem ïa u. Wat ai lad, ai ba une u snem u long u snem jong ka jingkhuid ïa phi. Amen. U snem jong ka jingjop, u snem jong ka jingpynim, u snem jong ka jingkyrkhu, ba phin ïoh jingkyrkhu ïa lade, phin ïoh jingkyrkhu ïa kiwei de. Amen. Te lada don na pdeng jong phi lehse ha kane ka por phi dang ïa struggle ha ka jingim jong phi. Hooid, ngi don ha kane ka por ban pynsleh umphniang ïa phi. Ngi don ka jingpynsleh ka jong U Trai. Ka jingpynsleh jong U Trai ka don, ngin pynsleh umphniang ïa phi, ngi ngeit ba ki lyngkor jong ka jingdum kiba teh ba khum ïa ka jingim jong phi baroh kin dkut noh. Amen. Kin dkut. Ka Baibl ka kren ïa kata. Ba ka jingpynsleh jong U Trai kan jot thiaw ka lyngkor jingdum baroh. Phin ym sahkut sah ha ri khlaw. Phin ym sahkut sah kum ki khun Israel ban shu poi tang ha i borderline, ban shu poi tang ha i border, tang ha i pud, ban shu sngewhun. Em, U Trai u ong phin ïaid ne shatai. Phin ïaid! Baroh phi ïaid. Ka jingpynsleh em, phin ïohi ki kambah halor ki kambah, kambah halor kambah. Amen. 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 Haleluya. Nga ngeit. Nga ngeit kumba u Joshua u pynïoh ïa ki khun Israel ïa ka ri Kanaan. Nga ngeit U Trai un pynïoh ïa ngi ïa ka bneng ha une u snem. Amen. Ki bym pat ïoh kin ïoh. Ki bym pat ïoh jingpynkhiah kin ïoh. Kiba dang shah teh shikhum ïoh jingpyllait. Kiba dang shah teh rem ki shah, U Trai un pyllait. Kiba dang don ka jingeh, ka jingïaleh ha ka ïing ka sem, U Trai un pyllait. Namar ka jingpynsleh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Phi dang kynmaw em kaei ba la hikai mynta? Nga klet ne. Kawei ka dei phin leh em long kumno? Kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Pyrkhat ïa ka synñia sngi. Im katkum ka ktien jong U Blei. Kren beit ïa kata. Wat ai ba kan jah noh ka shyntur ka jong phi. Pyrkhat ïa ka synñia sngi. Leh ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Ba U Trai u ong ïa kata. Ba phin roi. Phin manbha ha ka lynti jong phi baroh. Ba ngeit u snem 2023 un long u snem jong ka jingkyrkhu. Amen. Amen. Ha u dieng jong ka jingtim, me la shim jaka jong ngi ba me ïeit ïa ngi. Ka jaka ban pynsaja jingkordit bad jingpisa ba la pyllait ïa ngi. Ha u dieng jong ka jingtim, me la shim jaka jong ngi ba me ïeit ïa ngi. Ha ka jaka ban pynsaja jingkordit bad jingpisa ba la pyllait ïa ngi. Aïu kan dang sah, ngi pynpaw, ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata, to thylliej kit ki pla. Shynna ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka. Shynna ba ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata, to thylliej kit ki pla. Ho shynna ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka. Shynna. Ho, ngim lah khlem da pyrkhat Trai jingïeit jong me ïa ngi. Aïu kan ngi long, ngi pynpaw. Shisha ngim lah ban pyrkhat ïa ka jingïeit ka jong U Trai ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Ngi la kylliap ïa u snem 2022 bad mynta ngi don ha u snem 2023. Ha ka sngi kaba nyngkong jong une u snem keiñ. Bad ngi ïalum lang ruh ha kane ka janmiet ne ha kane ka miet, ha kane ka jaka ka dei ba ngin ai u soh nyngkong sha U Blei keiñ. Ka Baibl ka ong burom ïa U Blei da ka spah bad soh nyngkong. Kaba mut kaei kaei kaba nyngkong ka dei ka jong U Blei. Lada kaba nyngkong ka long kaba kyntang shi lyngloon, ka long ba kyntang keiñ, ka ktien ka jong U Trai ka ong. Bad nga ngeit lada mynta ka sngi ka long kaba kyntang kaba sdang jong une u snem, nga ngeit kine ki 364 sngi keiñ ngin ïaid da ka jingkyntang ha U Trai keiñ. Amen. Bad lada kane ka sngi ka long kaba la kyrkhu, nga ngeit kine ki sngi kiba dang wan kin long kiba la kyrkhu. Amen. Bad ha kane ka por kaba mynta to ngin ïa leit lang ïa kaba ngin bet sha ka kam ka jong U Trai. Ngin ïa ai uta uba nyngkong jong ngi keiñ ha kane ka sngi sha U Trai. Haba ngi lum ïa kane ka jingainguh ha kane ka por kaba mynta, ai un dei uba nyngkong jong ngi jong une u snem, ban ong Trai, me la kyrkhu ïa nga bad une u dei u symbai uba nyngkong nga bet na ka bynta ka hima ka jong me. Bad ïa ka lada phi buh shuwa ïa U Trai ha kaba nyngkong, phin da ïohi ïa kata ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi keiñ. Wat nym ai kaba sah tam, ai kaba bha tam ha kane ka miet keiñ sha U Trai, ban ong Trai, une u symbai uba nyngkong jong nga, nga bet ïa me. Ïa don na phi ba dang peit ïa kane ka por hooid, phi ngim lah ban wan lum jingainguh ha ka ïing ka jong phi. Hynrei to long ma phi ruh ki nongbet ïa ka hima ka jong U Blei. Phi lah ban wan ban snoh bad ngi hangne. Phi lah ban wallam ïa kita ki jingai ki jong phi keiñ. Ngin leit ïa kaba ngin lum ïa ka jingainguh ha kane ka por kaba mynta. Nga khot ha kane ka por ïa i Pastor Rangkynsai keiñ ba in duwai, in pynkyntang ïa kane ka jingainguh shuwa ba ngin ïoh ïa kaba ngin ïalum keiñ. Ngin duwai. Pa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat ka jong me ha kane ka por, kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Trai, ngi ainguh sha ko Trai Jisu ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong me ko Trai. Ba me theh ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Bad Trai, ngi sngewnguh sha ko Trai ba ngi lah ban don ko Trai Jisu ha kane ka jaka ko Trai. Ha kane ka sngi kaba nyngkong ko Trai jong une u snem ko Trai, ngi wanrah ko Trai Jisu ïa kine ki jingai ki jong ngi ko Trai ha khmat ka jong me. Mar shisha ko Trai Jisu kaei kaba ngi don, Trai, dei ma me ba ai ko Trai, ba ngi wan ban ai pat sha me ko Trai. Shisha ko Trai ngi sngewnguh sha ko Trai ba ngi la long shisha ba la kyrkhu ko Trai Jisu. Me theh ko Trai ïa ka jingkyrkhu ki jong me ko Trai. Ngi sngewnguh sha ko Trai Jisu, Trai, ba me ai ngi ko Trai ka kup ka sem, ka bam ka dih ko Trai Jisu. Ba shisha ko Trai Jisu me kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi, me kyrkhu ïa kine ki kti ki jong ngi ko Trai. Ba ngin lah ban roi ko Trai kata ka spah ko Trai. Ba ngin burom ruh ïa me ko Trai Jisu ha kane ka sngi ko Trai, da kata ka spah ka jong ngi ko Trai. Mar shisha ko Trai Jisu ngin ym long kumne ko Trai, lymda dei ma me ko Trai Jisu ba don ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Lymda dei ma me ko Trai ba kyntiew ko Trai Jisu, lymda dei ma me ko Trai ba buh ïa ngi ko Trai ba ngin long kiba halor ko Trai Jisu. Bad Trai, ha kane ka sngi ko Trai Jisu ngi da sngewnguh sha ko Trai Jisu ïa kaei kaba me la leh ko Trai Jisu. Bad nga ngeit ko Trai Jisu ha kane ka sngi ko Trai haba ngi bet ko Trai, nga ngeit shisha ko Trai Jisu ngin bet ko Trai da kata ka dohnud ko Trai ka jong ngi ko Trai. Ngin bet ko Trai Jisu da kata kaba kmen ko Trai. Ym da ba pynsngewsih ne ko Trai, ym da ba pynbor ko Trai. Hynrei ngin ai ko Trai Jisu kaba bha tam, ym kata kaba sah tam ko Trai Jisu. Trai, nga ngeit ko Trai Jisu, Trai, me kyrkhu ïa kawei pa kawei ka kti ko Trai Jisu kaba bet ha kane ka sngi ko Trai. Trai, kin ïohi ko Trai Jisu ïa kata ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Ma me ai symbai ko Trai ha kita kiba bet ko Trai. Bad ha kita kiba bet ko Trai Jisu nga ngeit kin ïoh ïa kata ka jingot ko Trai ha kata ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Mar Trai, ha kane ka sngi ko Trai Jisu ki wan ban long ko Trai kita ki daw jong ka jingkyrkhu ko Trai. Ba lyngba kine ki symbai ko Trai Jisu ba ngi bet ko Trai Jisu ha kane ka sngi ko Trai, Trai, ngi ïoh ban leit ban ïalap ko Trai kane ka gospel ka jong me ko Trai. Ba ym tang ma ngi ko Trai Jisu ba don ha kane ka jaka ko Trai ba ngin ïoh ïa ka jingai ei. Hynrei Trai, kiba dang don ha ka byndi ruh ko Trai Jisu kin ïoh mad ko Trai ïa kata ka jingisynei, ïa kata ka jingai ei ka jong me ko Trai Jisu ha kata ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Bad nga ngeit ko Trai me sneng u nongmamduh, me sneng ka jingkyrduh ko Trai, me sneng ko Trai ka jingduk ko Trai Jisu na ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Bad Trai, nga ngeit ko Trai Jisu ha kane ka por ko Trai kaba shakri ka jong me ko Trai, shano shano une u symbai ba u leit ko Trai un long ba roi ko Trai ha kita ki 30, 60 bad 100 shah. Ba ngin pan ki dei baroh ha kyrteng Jisu Khrist. Amen. Ngi ïeit ïa me A Trai, ngi pynkhraw ïa kata. To thylliej keiñ ngi phla shynna ba ha jingim man ka sngi ngin ïai kynmaw ïa ka shirta. O ai nguh ïa U Trai, o ai. pyrshong. Ha kane ka por kaba mynta ngi ïoh ïa ka ban bet uta u symbai uba nyngkong jong ngi jong une u snem keiñ. Ban ngi ngeit haba ngi bet ïa kaba bha ngin sa ïoh ot ruh kaba bha tam keiñ. Amen. Ba bun sien ha ka jingshakri, bun sien kim ju ïa pynsleh umphniang. Ba bun ki jingshakri nga lyngngoh balei ki ong ba kam dei shuh, ka la dei ka outdated ne kam dei shuh ka rukom ban pynsleh umphniang. Hynrei ba nga pule hapoh ka Baibl ka khlem shym la ong pat kumta. Ki don ruh ha kine ki sngi, mo, la ïa ki ong jaka ban pynsleh ki ong dih da une u umphniang phi sa jem. Ki ong kumno? Dih une u umphniang. Ka Baibl ka khlem hikai pat ïa ka ban dih. Ïa kaei ba ong ban leh, ym leh, bad ïa kaei ba ong ban nai leh, ngi leh ïa kata. Lyngba ba ong dih ïa ka umphniang. Hynrei ka Baibl ka khlem kren ei ei ruh em ïa kata. Ngin ïa phai bad nga lada phi don ïa ka Baibl, lada phi lah ban peit ïa ki screen ne phi don phi peit na ïing ha kane ka por. Phi lah ban peit na ka ktien ka jong U Trai na ka kitab Exodus 30. Bad ai nguh ruh ïa U Trai shisha ha kane ka miet, ngan ong ïa phi, ka dei ka miet kaba khriat. Ka dei ne em? Ha? Bad ngi la ïoh ruh u slap uba nyngkong jong u snem mynta ka sngi. Hynrei katne ngi ïa don, amen. Khublei para marjan, sngewkmen ban ïohi phi ha kane ka jaka. Kylli phi khriat ne em? Nga tip ba shong ne khmat kim khriat ba shong ne. Stay shadien, phi khriat ne em? Amen. Ïaroh ïa U Trai. Samla suda nga tharai shi shadien. Amen. Bad ngin ïa peit ha kane ka por kaei ba ka ktien ka jong U Trai ka ong. Naduh ka dkhot kaba 22. Kitab Exodus ka lynnong kaba 30 ka dkhot kaba 22. Kane ka dei kaei kaba U Trai u kren bad u ong ïa u Moses. Bad u phah ban shim ïa u ïa kita ki jingiwbih ba kordor, ïa ki mir ba sngur 500 shekel, u da ong, da thew ïa kata ka dor jong kata kiei kiei me shim. Bad haba me la shim ïa kata, ha ka dkhot kaba 25 ka ong, bad men thaw da ki ïa ki umphniang pynsleh bakhuid, ïa ka umphniang ba la ïakhleh keiñ kum ka rukom ki u apothecary, kan long ka umphniang bakhuid ïa ka ban pynsleh. Bad haba ngi da pule ïa kane, kam dei u pat ha ka ktien Khasi kane, kawei ka kyntien ka mih hangne. Apothecary, nga la pyrkhat da ka ktien Hindi tharai ka wan kane. Hynrei nga sngewthuh pat em ka dei da ka ktien Phareng bad ym don jingpynkylla ha ka ktien Khasi kane. Katno ngut phi sngewthuh tu kyntien ba phi pule? Don ba sngewthuh? Phi ong em sngewthuh ïa dep sngewthuh. Hynrei kane ka dei, u ong ïa u Moses men lum ïa kata, kane ka jingmut jong kane ka dei, kita ki briew kiba don mo, kita ki briew kiba don ïa kata ka jingshemphang ba kumno ban shna ïa kata ka umphniang. Ne ïa kita ki dawai. Phin lap ïa kane ka ktien lada ki khynnah ba pule Romeo and Juliet. Haba ka Juliet ka ïap, ka don ka kyntien hangto ba u leit shuwa ha kata ka jaka ba shna dawai. Bad kane ka kyntien ba la ai. Ba u Romeo u shem ba un bam ïa la jong ba un ïap namar ka Juliet ka la ïap. Don Romeo ne? Bad kata ka dei kane dei ka kyntien kaba mut u Moses um lah ban shna hi. U hap phah sha kita ki ban shna ïa kane. Um lah ban leh hi, don ki briew. Shim hi umphniang pynsleh. Ngam ong ba phi lah ban leh hi ïa kata. Phi hap ban leit ban ai sha kita kiba dei hok ban ïoh bad ki dei hok ban pynsleh ïa phi keiñ. Amen. Namar kane kam dei ban pynsleh umphniang ïa khlung. Hynrei kane ka kren shaphang ka jingpynsleh keiñ. Bad u ong haba me leit shata, balei ïa kane ka bynta ba ong. Bad u ong ruh ha dkhot ba 26, men pynsleh ïa kita ki tiar kiba ha kita ki jingïaseng kiba kin don ha kata ka tabernacle ba kin don, naduh ka synduk jutang, ki dabor baroh, men pynsleh da kata ka umphniang, men tah halor jong ki. Ba kita ki tiar baroh kin long noh kiba kyntang. Kin long noh kiei? Kiba kyntang, kaba wan na ka ktien Hebrew kodesh ne holy. Ba kata kan kylla long noh kaba kyntang. Lada ka umphniang ka pat dei ha kita ki tiar, kam pat kyntang re, ka sahkut lei ta ka tiar. Hynrei haba kane ka umphniang haba kan dei ïa ki, ki la long noh kiba kyntang. Nga ngeit ha kane ka por kaba mynta, haba ngin ïaid ha une u snem 2023, Ngi donkam ba ngin ïaid ha ka jinglong kyntang. Amen. Bad kata ka jingkyntang ngim lah ban wan hi da lade lymda ngi la ïoh ïa ka jingtah kata ka umphniang keiñ. Amen. Ka tiar te ka sah ka tiar hi. Ka kali phi thied napoh ka dukan ka sah ka kali, hynrei kata ka kali haba phi wanlam ong pynkyntang. Ka mut kata ka kali ka la dei kaba la kyntang ha U Trai keiñ. Amen. Bad ka Baibl ka batai ha kane ka jaka. Bad ym tang kata, hynrei men pynsleh ruh lyngba kane ka umphniang ïa u shakri u lyngdoh ha kata ka por, ba un long uba nyngkong u lyngdoh, u Aaron keiñ bad ïa ki khun ki jong u. Ha ka Testament kaba rim, ka jingpynsleh umphniang ka thew ïa tang ar jaka. Kata dei lada phi ïoh ïa ka jingpynsleh lyngdoh, lane phi dei ïoh ïa ka jingpynsleh jong u syiem. Ha kita ki ar jaka la pyndonkam beit da ki umphniang. Phin peit ha kane ka jaka, bad ka jingpynsleh ka ïapher, kam long kumba long mynta. Hooid, ngi ha kane ka miet ngin ym leh kumne. Namar ngim donkam haduh katta. Namar kane ka dei kaei kaei kaba ngi shim da ka jingngeit. Ba phi tip ki leh aïu ha kata ka por? Ki shim beit, ka Baibl ka da ong beit ba men shim ïa kata ka, nga lah ban ong ïa phi, ïa kata ka khuri, men shim beit ïa kata ka long kum kata ka, ïa kata ba men shim ïa kata, bad ka Baibl ka ong kumne. Ka dkhot kaba 27 ter ter. Ïa ka miej bad kita ba la phah pynkyntang. Dkhot ba 30 ong, bad men pynsleh ruh ïa u Aaron bad ïa u khun shynrang jong u, bad men pynkyntang ïa ki ba kin ïoh kam ha ka kam lyngdoh. Kaba mut, ka jingpynsleh umphniang ka pynskhem ha ka kam aïu ba phin don. Ym lah ban batai ïa ka kam ka jong phi lymda phi la ïoh ïa kata ka jingpynsleh. Bad kumno ki sa pynsleh, lada phi peit bad nga pat na ka 1 Samuel lynnong kaba 10. Ka dkhot kaba nyngkong ong, ynda kumta u Samuel u la shim shi tyndong ka umphniang, okay? Shi tyndong ka umphniang. Kita ki tyndong, da u siej ba shisha, ngi shane ruh ngi shisha pyndonkam ïa kita. Shi tyndong kata ka umphniang. Bad men theh ïa ka halor khlieh jong u. Katno ngat phi kwah ba ngin theh da ka umphniang halor khlieh phi? Ha? Phi wan mynta sngi lei ki don kiba shong ne hakhmat ki la stai ba. Mar syn ja. Ïoh jingpynsleh ne ïoh jingbitar ne tharai. Ïoh jingpynsleh ne ïoh jingbitar tharai. Hu, te pastor la leh aïu te. Ngam tip katno ngut phin sniew sniew mynta ka sngi. Phi la leh stai don shynrang la pynïeng ha mynta sngi ngim tip. Ngim tip ïa kata. Namar balei? Ngim ong ïa phi pat ngin ïatheh kumta. Namar ïa ngi, ngi la dep lypa ïa ka jingpynsleh. Ka Baibl ka batai ïa kata. Lada phi peit bad nga na ka 1 Ïoannis lynnong kaba 2. Na ka 1 Ïoannis, shithi Ïoannis. Lynnong kaba 2. Dkhot kaba 20. Ka ong kumne ka ktien ka jong U Trai hangne. Hynrei ma phi phi don ka jingpynsleh na uta uba khuid, bad phi tip ïa kiei kiei baroh. Ngi la don lypa ïa ka jingpynsleh, hynrei kane ka jingpynsleh umphniang kane ka sngi ka dei tang ban pynkynmaw ïa phi, phi la dei kiba la pynsleh keiñ. Phi la dei kiba khuid keiñ. Hynrei ha kata ka por balei ki ïatheh kumta? Phi tip haba ka theh ïa kata ka umphniang em? Phi tip u lyngdoh em? Haba u da ïaid em ki briew ki la ïohsngew naduh na jngai em haba ki la lah ban sma. Namar balei? Kata ka jingsma jong kata ka umphniang. Na ka met ka jong uta u lyngdoh namar ka jaiñ ka don. Ka lah ban long ha kane ka sngi haba ngi duwai, ki lah ba kita ki umphniang kin siat ha ka jaiñ jong phi, wat ym thnum namar ba ka umphniang ka siat, ong Trai me kwah ba ngan long ba kyntang keiñ. Amen. Bad ym tang kata, namar kata ka jingïuhbih haba ka ïew ngan ong ïa phi na ka met jong kita ki lyngdoh. Ki briew ki la ithuh ba kine kim dei kum ma ngi. Namar ka don ka jingïuhbih ha ki, ha ngi ym don re. Namar ha kata ka por ka rem, wat haduh ka por jong u Jisu ruh keiñ. Dei namar kata kata ka briew ka wanrah ïa kata ka umphniang da bi alabastar keiñ. Kata ka umphniang ba long ka jingïuhbih. kaba la pynsleh, kaba pynsmah ïa ka kamra baroh kein. Phi tip, haba ngi pynsleh umphniang ïa phi, ngi ngeit ruh, ka ktien ka jong U Trai ka ong ba iwei pa iwei na ngi ngin long kita ki jingïohbih jong U Khrist. Amen. Ka Baibl ka ong na ka 2 Korinth, 2 Korinth lynnong ba 2, dkhot kaba 14, 15 ka ong kumne: Hynrei long ka jingnguh ïa U Blei uba la pynrisa ïa ngi ha la ka sngi ha U Khrist, bad u la pynpaw ïa ka jingïohbih ka jingtip jong u da ngi ha ka jaka baroh, ba ngi long ki jingïohbih U Khrist ïa U Blei ha kita kiba la pynim bad ha kita kiba da jah, ha kita kiba da jot noh. Kaba mut, ngi long kita ki jingïohbih U Khrist, ngi ngeit haba ngi pynsleh umphniang ïa phi ha une u snem, hei hei ba phi leit, ki briew kin sma Khrist na phi kein. Amen. Haba phi ïaid, ki ong sma Jisu na ine. Sma na para marjan, sma ïa u. Phi lah ban sma sep, hynrei nga ngeit naduh kane ka miet kan don ka jingkylla, ba kan don ka jingsma Jisu na phi. Amen. Haba sma Jisu em, Soitan la phet lypa. Amen. Jingeh la phet lypa namar balei? Sma Jisu. Hynrei teng teng ki don ki briew ki shu duplicate. Dei namar kata U Blei u da ong ïa u Moses ha ka lynnong ba 30 Exodus, u da kren shai, u ong, namar balei u da ong ha kato ka jaka, u ong, ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta, ïa kane ka dkhot, haba me la pynsleh ïa ki. Dkhot ba 22 u ong, wat pynsleh da ka ïa ka met u briew, lymne ha ka rukom jingkhleh jong ka, wat thaw da kawei pat kaba ïasyriem ïa ka. U Blei u da maham ruh, u ong, wat shna duplicate ïa kane. Wat shna ïa u duplicate. Bun palat ha ka pyrthei ba shna duplicate. Duplicate. U ong kane ka jingpynsleh, ha kane ka umphniang kaba la pynsleh, wat leh duplicate ïa kane. Namar U Blei um mon ïa ki duplicate kein. Ngan ong ïa phi, mynta kane ba ngi long healing festival hapoh Polo. Phi tip, don ki kidzo ha kato ka por, don ba ak sing ha kato ka por, sing jong u Juda. Baroh ki briew ki peit em, ha kato ka jingïaseng ki kidzo, ba u sing u ïaid, ki thap kti, ye, u sing u ïaid. Phi tip, lada dei sing shisha kin leh kumno kito ki briew? Kin leh kumno, Trai? La phet. Hynrei namar ba dei duplicate, ki thap kti. Phi tip, lada ngi dei ki Khristan duplicate, em, ka pyrthei ka peit ïa ngi em, ka ong, ni, sisi Blei te leh hok. Sing nyngkong ri sa jan puan. Namar ngi te ngi long ki Khristan duplicate, ym dei original. Hynrei lada ngi long original em, mar shu leit, kito kiba dang dih kiad ki ïeng noh, oi, burieh, burieh wan mynno. Phi ïoh em? Bad phi ïoh ban ai gospel namar balei? Ki sma Jisu na phi. Ym dei sma raja na phi. Hynrei la sma u Syiem jong ki syiem, ïa u Jisu Khrist kein. Amen. Haba phi ap, ba phi ki ong, sma Jisu. Ki don ba mar syn ai, ka bum tu shyntur. Ai sma Jisu na ngi. Nga ngeit ha kane ka sngi haba pynsleh ïa phi, iwei pa iwei ha kane ka jaka, yn sma Jisu kein na ka jingim jong phi. Ngi long kita ka jingïohbih ka jong u Khrist kein. Bad ka Baibl ka batai ha ar jaka ha ka Testament kaba thymmai. Lada phi peit bad nga na ka shithi kaba nyngkong Petros 2 dkhot kaba 5 bad 9, ngan ong biang sa shisien. Shithi kaba nyngkong Petros lynnong kaba 2 dkhot ba 5 bad ba 9. Bad kitab Jingpynpaw 1:6. Hangne ka la kren lypa, ngi dei ki syiem bad ki lyngdoh. Ngi dei ki syiem bad ki lyngdoh. Dei namar kata, ïa ki lyngdoh bad ïa ki syiem ju pynsleh da ka umphniang. Amen. Pynsleh aïu? Phi da peit mynta por tlang, phi da tah lotion ym da syaid re, phi tah hi da ka umphniang ban dup syaid ïa ka jingkhriat. Amen. Dei ne ym dei? Ngi tah da kaei? Da ka umphniang. Hynrei haba kynja mynsiem ngim sngewthuh ïa ka dor jong ka umphniang. Namar ka Baibl ka batai. Lada phi pule ruh na ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 27, ka la kren shai. shaphang ka jingpynsleh. U ong namar ka jingpynsleh ïa ki lyngkor baroh yn loit noh. Ngan pule ha kane ka por mynta. Te ha kata ka sngi te ka jingkit jong u kan lait noh na ka tyrpeng jong me, bad ka lyngkor jong u na ka ryndang jong me. Bad yn pynjot noh ïa ka lyngkor namar kata ka jingpynsleh. Namar kaei? Lada phi leit na ka NKJV ka ong beit namar kata ka umphniang. Yn pynlait noh ïa phi na kata ka jingeh baroh keiñ. Phi don umphniang ne em? Kynmaw kita ki san ngut ki theisotti kiba stad ki don ïa ka umphniang bad ki ïoh ban rung bad uta u nongleit kurim. Hynrei kita ki san ngut kiba bieit ym don umphniang. Bad ba bun ki jingshakri ki la kyntait noh ïa kane ka jingshakri umphniang keiñ. Namar balei? Ki sngew ba kane kam dei, phi te phi thait hi phi. Kum pastor ngi dei kata em, u la ti lut te phi. Hynrei phi tip, kane ka dei ka bynta ba U Trai u hikai ïa ngi. Amen. Namar haba ngi don ha ka jingpynsleh, ngan ong ïa phi, u Soitan um lah ban ktah ïa ngi. Um don bor ïa ngi. Bad kata ka lyngkor kaba kit, ka ong phi peit bha ki nongleit wrestling. Ki tap ïa ka umphniang, phi da bat ïa ki ruh. Em, ym lah te ban bat. Btuid te phi. Ïa u? Btuid. Namar balei? Namar ki don ïa kata ka umphniang. Phi tip, mynta lei ki nongkhem ruh ki stad bha. Kim ju shim bai khem. Ki shim bai umphniang. Dei ne em? Ki ong khem te ai katba mon. Umphniang te 2000. Ngam tip dong umphniang aïu. 2000 tang i bilor barit. Ki kheiñ de ka dor. Bad ngi ruh ngi ai bai. Em, ju shim phi bai khem, i shim tang bai umphniang. 2000. Bad i theh ma i, phi te phi da tah 2000, tah khyndiat khyndiat, ma i te i theh ba i hur, ba phin lut kloi, phin theh biang da kawei. Hynrei ngi leit ïa ki. Dei namar kata nga ong phi don ki mynta, tip ba U Blei sha u ai ka sap ïa ki ne, tip ne, ki la shu leh hi ruh ngam tip. Namar dei ba U Blei u ai sap kumno kine khaii. Hynrei ki la dei ban shu hun beit ïa kaei ba ki ïoh. Ha ka por mynshuwa ki long kumta. Ka Baibl ka batai hangne. Ong namar ka jingpynsleh yn lait noh ïa ki lyngkor baroh na ngi. Ngam tip ka lyngkor 2022 ka dei kaei. Ïoh don ka jingsngewsih, ka jingkthang ha phi. Ïoh don kita ki jingïaleh ha ka jingim jong phi. Hynrei namar kane ka jingpynsleh yn lait noh keiñ ïa kata ka lyngkor baroh kaba rim. Ba phi lah ban ïaid sha kane ka lyngkor kaba thymmai ban long ka jingïohi jong U Khrist keiñ. Amen. Ym dei shuh ban kit ka lyngkor jong ka jingsngewsih. Ka lyngkor kaba jia ba mynshem snem ka la kut. Ngi long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei barim ki la leit noh. Bad ngi ngeit ha khmih kiei kiei baroh kin long kiba thymmai. Amen. Wat ïam namar kaba rim. Hynrei namar ka don kiei kiei kaba khraw ha kine ki sngi kiba dang wan ba U Trai un leh ïa ngi. Hynrei ngim lah ban pdiang ïa kata lada ym don ka jingpynsleh. Dei namar kata u Saul u leit wad, ngan ong ïa phi, ïa kita ki kada jong u kpa jong u ba la jah noh. Hynrei ha ka lynnong kaba 10, 1 Samuel 10, haba u Saul u ïoh ïa ka jingpynsleh lyngba u Samuel keiñ. Ka Baibl ka ong hadien kata ba ong, mynta mih nangne ka jaka, men ïoh ïa ka khubor ba ki kada jong u kpa jong me la ïoh. Ym tang katta, men long kylla, men long ma me u nongïathuhlypa. Wow. Namar ba nga la theh ïa kane ka umphniang, men long u nongïathuhlypa keiñ. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai ka hikai. Bad tang te ki ong, ngim donkam shuh kane. U Jisu khlem ong ei ei shuh ïa kane. Kine ki dei tang ki dak. Lada U Jisu um kwah ïa ngi ba ngin leh ïa kane, la dei ban khang ïa ki synran ki jong u. Lada phi peit bad nga na ka Gospel jong Markos ka lynnong kaba 6. Ha ka dkhot kaba 13. Kane ka dei ka por ba kita ki synran jong U Jisu ki leit ban ïalap, kita ki 12 ngut. Dkhot ba 13 ka ong, ki la ïabeh noh ruh shibun ki ksuid. Bad ki la ïapynsleh da ka umphniang shibun kiba pang. Bad ki la pynkhiah ïa ki. Lada U Jisu um mon ïa kane ka jingshakri, u la dei ban ong ki synran, me leh stad ïa u, me sngewbha pyn, nga ngam ju pynsleh umphniang, me sngewbha me kwah leh stad ïa u pynsleh umphniang. Hynrei U Jisu u shah ïa kata. Ba kine ki synran ki leit, ki pynsleh umphniang ïa kiba pang. Bad ki ïoh khiah. Nga kwah ban ong ïa phi, ha ka Testament Barim ka thew ïa ka ar bynta. Jingpynsleh lyngdoh bad ka jingpynsleh syiem. Hynrei ainguh haba nga phai sha ka Testament Thymmai, ka thew ruh ïa ka jingpynsleh jong ka jingpynkhiah. Amen. Ïoh don ba pang ma phi ha kane ka jaka. Ne ba phi dang peit, nga ngeit Namar jingpynsleh ka jingpang kan kynriah. Ngam kren eh tang ka jingpang kan jadoh. Ïoh ka don ka jingpang kan ja mynsiem kan. Ïoh u lok u la ïeh, ne ka lok ka la phet. Ngan ong ïa phi, ym tip. Ha ka por mynshuwa ba shu ong tang u lok u phet, mynta lei ka lok ruh ka phet. Ka ong kum ma me nga dang ïoh sa 10 ngut mynta, ka ong. Kata ka dei ka por phi te dang don, pastor, nga bah ine i khyllung. I mei jong ine i khyllung shano? La phet. Mynta nga ïohi ba u kpa u ri ki khun ruh. Namar balei? Ïoh ka don ka jingmong ha kata. Ne ka don ka jingmong, phi la duh noh kiba ïeit kiba thaw. Ne ngam tip ha kano kata jingmong kynja mynsiem. Ne kata ka jingpang kynja mynsiem. Hynrei namar jingpynsleh phin ïoh jingpynkhiah. Amen. La ka dei ka jingpynkhiah kynja mynsiem, ne ka jingpynkhiah kynja doh. Bad ym tang kata, ka ktien jong U Trai ka ong ruh. Lada phi phai bad nga na ka shithi u Jakob, ha ka lynnong kaba 5. Shithi u Jakob lynnong kaba 5. Ka ong kumne, ka dkhot kaba 14. Don uno uno ruh uba pang hapdeng jong phi, te un da khot ïa ki tymmen basan jong ka balang, ba to kin duwai na ka bynta jong u, haba la pynsleh ïa u da ka umphniang ha ka kyrteng U Trai. Ka Baibl hangne ka kren hangne ka jaka. Ka ong don mano mano ba pang hapdeng jong phi, to khot ïa no? Ïa ki tymmen basan. Ka mut ïa u tymmen basan ba ong elder lane ki nongsharai ki jong phi. Okay? Ki nongsharai ki jong phi. Khot ïa ki. Ym dei ban leh stad hi. Khot ïa ki. Bad ai nguh phi wan ha kane ka jaka namar phi ngeit ba i pastor Banthe, ba kine kiwei pat ki pastor hangne hapoh Portland, ki dei kiba sharai ïa phi. Phi ïoh mad jingkyrkhu, phi wan. Ban ong ngan ïoh jingpynsleh kein. Bad ong khot, bad haba ki la ïa duwai, ka Baibl ka ong hangne, kin ïa duwai na ka bynta jong u, haba ki pynsleh ïa u da ka umphniang ha ka kyrteng U Trai. Ha kane ka sngi ngin pynsleh ïa phi ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi, U Nongpynim, U Jisu Khrist kein. Ka ong ban duwai. Dei kata ngin ym ong wan ba pang, ngin ïa duwai ïa baroh, hynrei nga ngeit kaei kaba phi donkam, kata ka jingpynsleh kan pyndep ïa kata kein. Amen. Ka Baibl ka ong ha kane ka jaka, ha ka dkhot kaba 15, te kata ka jingduwai jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang. Kan pynkhiah ïa no? Ïa uba pang. Ym tang kata pat, ka kut tang hangta, bad U Trai un pynïeng ïa u bad lada u la leh ïa ki pop. Ïa don hapdeng jong ngi pat, phi sngew ba nga dei nongpop. Phi la leh ka pop. Ngam tip ïa mynne miet u dang shad Disco Deewane. Ngam tip ïa kata. Hynrei nga tip namar ka jingpynsleh yn pynïeng ïa phi na ka pop jong phi kein. Amen. Yn sei noh, yn kine kynthet noh ïa phi na kata ka pop ka jong phi kein. Amen. Namar teng teng ngim tip. Hynrei ngan ong phi, ha ka jingpynsleh umphniang ka don ka bor. Ka don kaei? Ka bor. Phi tip, ka Esther kam da bha briew than hi re. Hynrei ka Baibl ka ong ka la ïaid ïa ka 6 bnai course ïa ka ban pynsleh umphniang. Phi da phi pule kitab Esther, ka da long bha briew haduh syiem ruh u da itynnad. Haba phi don ïa ka jingpynsleh umphniang, ïa phi dang wad briew. Haleluya. 2023 yn pyndep. Kynmaw ban khot ïa pastor. Amen. Lada ïoh pynïathoh lei da kmen eh. Amen. Ka Baibl ka batai, ngan ong ïa phi, ka Esther 6 bnai ka ïaid te. Nga ong ïa phi, namar jingpynsleh ka don ka bor. Ka don kaei? Ka bor ïa ka ban pynkhiah. Phi tip, nga lah ban ong phi, ka Esther ka la bha briew, ïa phi ong nga sniew briew bha. Ka don ka bor ban pynbha briew ïa phi. Amen. Ka umphniang ka don ka bor. Lada ym dei kumta, ha Kerala ki leit tang ban ïoh ta ka umphniang. Ban shu phah, ngam tip ki khot aïu ïa kato. Ki kyllain umphniang ïa ki leit. Hynrei ngan ong phi, ngi don ïa ka umphniang ba U Trai u la ai ïa ngi. Amen. Bad nga ngeit haba phi ïoh ïa kane ka jingpynsleh umphniang ha kane ka sngi, nga kwah ban ong ïa phi, kan don ka jingpynkylla naduh kane ka sngi ïa phi. Phin im ïa kane ka snem da kane ka thong ba ngan long jingkyrkhu ïa kiwei kein. Amen. Yn sma Jisu na nga. Yn sma Jisu na nga. Bad phin sngewthuh ïa la jong phi dei kiei. Phi dei ki lyngdoh. Phin im kum ki lyngdoh kiba la pynkyrpang ïa lade. Phim dei jong kane ka pyrthei, phi dei jong U Trai. Ki lyngdoh kim lah ban im lang kumba im kiwei. Ki hap ban pynkyrpang. Amen. Te teng phi ong ngam lah namar kata ka jingpynsleh. Phin lah keiñ. Ïoh teng teng phi ong ba nga dei barem. Lyngba ka jingpynsleh syiem phin sngewthuh nga dei u syiem. Amen. Ngam dei u barit baria. Nga dei u syiem. Dei kata kitab Proverb lynnong ba 25 dkhot ba 2, ka dei ka kamram jong ki syiem ban wad. Sngewthuh phi dei syiem. Amen. Phi dei aiu? Syiem. Bad sngewthuh ka jingpang ka la kynriah. La ka dei ka jingpang cancer, ne kiwei pat ki jait kyrteng jong ka jingpang, kita ki kynriah namar ba la phi la ïoh ïa ka jingpynsleh umpniang. Bad ym tang kata, na kita ki jingpang kynja mynsiem baroh phi ïoh ka jingpynkhiah. Bad lada don ka pop, ka pop ka la kynriah na phi. Namar phi tip ka pop em ka wanrah jingpynrem. Ka wanrah aiu? Jingpynrem. Haba ngi lait na ka pop, ngi la lait na ka jingpynrem keiñ. Ngim dei shuh kiba rem, hynrei ngi la dei kiba rem ha U Trai keiñ. Amen. U Trai un kyrkhu ïa ngi. Ngi lah ban ïeng ha kane ka por mynta. Ngi da sngewbynnud shisha ïa phi ki nongpeit ha kane ka por ba phim lah ban don ryngkat bad ngi. Hynrei ngi ïa khot ïa phi ha ki jingshakri. Ne phi wat lah ban wan sha office ba i Pastor Bantei i lah ban duwai ban buh kti ïa phi, ne kiwei ki shakri ki jong U Blei ki lah ban duwai ban buh kti ïa phi. Hooid, ha kane ka miet ngim ïoh ban buh kti ïa phi. Ngim ong ruh ïa phi shim sei ka umphniang, ngin ïa duwai pynkyntang sa tah hi, ngim kwah ïa kata namar nga tip phi dang lah ban wan. Te dei namar kata ngi ïa wer ïa phi sha kiwei pat ki jingshakri. U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka miet ba phi la ïasnoh bad ngi naduh mynne. U Trai u dang ai bor ïa phi bad u dang kyntiew ïa phi bad u dang rah kham shaneng keiñ. Haduh kiwei ki por ba ngin sa ïakynduh ïa phi ki nongpeit, U Trai un da kyrkhu ïa phi. Amen.